badengi lang iway ko try bi et kibadan hakan ka yin ka jom me ko jisu blame and shim tina do ka jing mo par khat ka jingi ko try ka don nur ka jingi ai ka long shame ko pa bi et bat ke baro ko jisu ka bangin le ani ka jan met ko try kan long yak ban bandan buram yak ka kertain ka ba em ka jom me ko pa ba ko dol but ab lay jong a try jisu ngadwai ko try bin yo kinti ko try bi et jong a ab lay jong a try na do ka jingi ro jing mene ko try ki special number ko try ab lay ki sket ko pa ba ko dol ka jing gran ka tien ka jong me ko try but baro ka bangin le ko try lay jong a men yo kinti ma me ko jisu ba ko dol ab lay ngadwai ko try bi kinun ki bor ki jong saitan ki jing khanglat ko pa ki bawan ka jing mo par khat ka jing ki try ban kini no ko try na ka jing dar ring ka jong me ab lay trying you man kan sel ki ko pa ha ka teng ki jong jisu ba nasral lay ginam la ab lay ban thot yang ki ko pa ba ko dol try jisu bi it shimti ka ni ka por baro ko pa ki ki jong me ni it ko try ba ya lam yang ido man sim ba khud jong me ko pa ha ka ni ka jan ni ko jisu bi it jonga long bala ka khui ka teng ka jong me ko try bi it lay ni ka tiu ya me ko jisu ni rai ka teng ka jong me she jong ba che jong e ko pa ba ko dor lay ni yang sno ba ha ya me ko man sim ba khoi ba de ka jing tray ka jong me ko pa deng jengi ko try lay ni pli ka don nuot ko try bi it jonga ni pli ka jing mo par khat ka jengi ko try ab lay jonga lay ni ngai ko try me dan ring kat hap deng jengi ko try na me ong ko try bi ni sei lang ka teng jong me aran lay ko hap deng jengi ko jisu but ni ngai ko try me dan hap deng jengi ko pa ni ka jan ngai ko try me dan ni ka ban kran ni ko try me dan ni ka ban ker khu ni ko jisu bi e jonga nagi e ki bat mai ko pa ba ko dor nyalot shame ka buram bat ka jingu ko jisu hagar tengu jisu nga try bat ngapan amen te hagan ni ka por ngin point as ka way pat ka benta jong ka jing shakri ka jongi kata ka long bangin yaro bangin pen crowd ka teng ka jong utray tungi long light wood ni ka jan miet ya ka bangin is not lang but ka restoration singer ya ka ban pen crowd ya ka teng ka jong utray te hagan ni ka por na it no ka restoration singer banya laming ya chika cat ka jong utray lem ba ka jing yaro ba ka jing mania. Hallelujah. Hero itrai. Ini ka por gilid ban yaro ban pen crowd ka kerteng ke jong ujisu ka blong ka kerteng halor jugi kerteng baro. Ka Bible ka ong bagi jing thau baro kin yaro yu. Habneng hakendo ki jing thau balak ban yu I bom lak ban yu I. Baro ki jing thau kin pen crowd ini ka kerteng ka balon ki kerteng baro. Ngiru kin yang snok lang e kaban yaro e ka kerteng ka jong try dak tu ka jing ruai praise him hallelujah ato ilalong lakloi ban yaro e try hallelujah ngin lai ban yang lang kita bedang syok yang lang e kaban yaro e ka kerteng jong try dak ni ka jing ruai praise him. Creatures of a God and King, all living things will praise. From the ends of the earth, the saints will rise to sing, to sing. From valleys low to mountains high, and every distant shore. The call goes out, the people rise to sing, they sing, praise Him, praise Him. Let all the people praise Him, praise Him, praise Him. Let all creation sing. Oh, let all creation sing. Yes, Lord. Jing thao trong lấy ba ro, jing thao trong lấy ba ro, turwaya ro ya lu, na lu bakut pentai. Kiên yang và loan kiên loan là thương yêu em sẽ kí lông ba và yêu yêu giàu và rõ xin khót ca lòng yêu tôi yang và loan oh ya ro ya u yêu và rõ tôi ya
Jéhu, thì ai cha mê bóng Jéhu, ku xiêm bát rai, chỉ ya rong long cha mê. Phát ấy, bắt biang ca bu rong Jéhu, thì ai cha mê bóng Jéhu, ku xiêm bát rai, chỉ ya rong long cha mê. Phát ấy, bắt biang ca bu rong Jéhu, thì ai cha mê bóng Jéhu, ku xiêm bát rai, chỉ ya rong long cha mê. God like our God, no other name, no one name worthy of all our praise. The rock of salvation, the rock of salvation that cannot be moved, is proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like us. There is no rock, oh, there is no rock, there is no God like our God. No other name, no other name worthy of all our praise. Rock of salvation, the rock of salvation that cannot be moved, is proving himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like us. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock, rock of ages. Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like us. Ngài ông đang ngọc xiang, ông đang tự ưu lệ cho ý. Ông đang cực tế, bà đi bên gió giá rò. Masih dipendek, memakan putih, bukan mau yalah dia bayar Yesusnya. On the ocean, on the play Johnny. Ocean không chết vơi, chỉ suốt đây ocean. Ocean không chết vơi, chỉ suốt đây ocean. Ocean không chết vơi. Jesus name ocean, on the ocean, on the play Johnny. Rock of ages, Jesus, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock of ages. Oh, Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like us. Oh, there is no one like you, no one like you, no one like you. Oh God, there is no one like you, no one like you, no one like you. Oh God. Sing hallelujah, shout Hosanna to the King, to the King, to the King. Sing hallelujah, sing hallelujah, shout Hosanna to the King, to the King. There is no one like you. No one like you, no one like you, oh God. There is no one
kerteng iwan yaro utrai ni kejangin. Namarga kerteng jongu kalau halon ni kerteng baro amram berkomau. Inwai na, right hallelujah, inwai hallelujah. Pertama Hosana ya Uski, ya Uski. Why hallelujah, why hallelujah. Pertama Hosana ya Uski, ya Uski. I'm gone, ubakum mame, ubakum mame. Ubakum mame, I'm done, ubakum mame, ubakum mame, ubakum mame, I'm blessed. I see I'm done, ubakum mame, I'm done, ubakum mame, ubakum mame, ubakum mame. I'm blessed, I said I'm done, ubakum mame, ubakum mame, ubakum mame, I'm blessed. Oh hallelujah, oh Yahweh Mitzray, Yahweh Jesus. Melong play with a home and you are a ching and raw. Melong play with a home and you are a murong baro. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh God, you are going to dry. Oh, the shisha dry. Kebening baga kendo, baro kan yarwa baga penbenai ke cingkrau ke jome. Oh Jesus, you are my money and me dry. Oh, we want banyaro yame, melong halon kiki baro, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, the shisha can go try. Melong tau ba, nong tau ya kalenti can go try. Utau babat ya ki kular ki jong ya can go try Jesus. Baru tau balik ya ki kamba can go try. Hallelujah. Try the shisha melong belay. Halor ki ik baro try Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Jesus. You are here, moving in our midst.
You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh yes, you are. Waymaker.
shai haka jingdong ka jongpi tada phidang don haka jingdong tuan show try ulong ka jing shai ka jongpi ulong kalenti Jisu ang ngalong kalenti ka jing shisha ba ka jing emong try. Oh hallelujah. One show Jisu, one show Jisu. Haka ni kapor, one pan pandran ila dia kamat ka jong try. Ay tilon ila dia kamat jong try. Kani kapor ka jong pimpin island ila dia show try. Om try nga ngadan hamni try Jisu. Try na mamimilong balay makarao kin ko try. Barang dan sure. Ubakom mami try Jisu. Milang tang mami kalenti ka jong akin ko try. Kalenti siya upakin ko try. Di tang mami Jisu. Hallelujah try. Oh yes Lord, hallelujah. Oh yes Jesus, hallelujah. Milang balay jong kikambakin ko try. Menang ile ay kikamba hakibrio ki jong me. Kiba shekting yami kiba iet yami kin ko try. Menam ino ikikin ko try Jisu. Hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Oh yes Lord, hallelujah, try Jisu. Melang mubelay makarao kin ko try Jisu. Try ningit hamingin ko try, hallelujah, Jesus. Oh yes Lord, hallelujah, hallelujah. Yes Jesus. Oh yes Lord, hallelujah. Oh melang mubelay mapalash siya kin ko try Jisu. Try nyo man ay kaburang siya kin ko try. Try nginget kami kin ko try. Banginong mantat kin ko try agaban mani yami Jesus. Try man yo kanti mami agaburam kin ko try Jesus. Agi kunjong mi kin ko ba. Try nga duway ban nga ay tiro kin ko try agaban agabuwar ka barang sabang. Agi kiti ki jong mi haman simo ko jong mi try. Barang kakarteng ka jong Jesus nga duway man panat. Amen. Tungiliban ay kajing takti ka bajam show try ka po. Dia kani ka po nga ay tinahay ng ilang jong Jesus. Nila syakri yaw try lang bakajing iro bat kajing mani nite ba ublay bani syakri ulang to ublay badi hop banyo ya kajing iro bakajing mani nangi kublay shibun ya ka restoration singer kablay alam yagi jika kat kajong try lang bakajing iro bat kajing mani te hak ni kajan met ni dan yaki items ki prepare kum ki special number ki bangin siyo snow na ki samla jang kabalang bat kumjurung inyo ya kaskit bat ikaktien ke jang ublay dashwa jang kata hakan ikapor ngin pendut kumpakat tu kat nipor haka jingduai namangi snow tu baka jingduai kalong kaba kongsan haka jing em jangi khamtam haka jing shakri ke jangi ya ublay namang ka jingduai ke dikata ke jing yakran ke jangi bat ublay dah hakan ikapor ngin ya kabanduai ka mat ka banding kong ilit pan kinmau ya ka banduai nam taki samla jong ka balang ki badan habar jong stir dan nam deng jong ki let's say ki dan deng jong hoi ka ki kam ki jam ki ba ki tray lan ni ha ka jing pule ka jong ki hinduai ba ublay un dan ringkan bat ka jing yam ka jong ki ba ki shabar ublay un ai ka jing ai ki bat kham tam hinduai ka jing shaman sim kan long hap deng jong ki wala hap deng jong kata kajing bun kam lan hap deng jong kata kajing habagi dan shabar stiet ya kaban syakri ya ublay kimlong light lut ya kaban syakri ya kerteng kajang re ublay un dan ringkat batki bat un pachat bor ki kan dan kata kajing shitraham hap deng jong ki ya kabakin syakri ya ublay hata ki jaka ki baki dan bat kabenta ka baar ngilit banduai nam ta kajing penim yaki samla lani om ta yaki samla ring indwai ke cik penim ya baro indwai ba ublay un ta ik dok nu cingki ublay penim yaki bat khamtam utrai unang indwai ro ba utrai unang penwan chusu yaki samla syakabalang ki ublay penim yaki wan ra yaki syakabalang
Tingli ban pendam lah ke jing dua ya kan ka por. Ablay ni wana kmat jong me ko pa ha kan ka jan miet. Daga way ka jing mot ko try be e janga ni wan ko try kan ka por. Banduai ko try Jisu nam takitu ki para samla ablay ki padan sabar jang ka setiap jangi ko pa ba ko hodor ablay jang hapdeng jang ka jing puli ka bakidan hapdeng jang ki kam ki jam ka bakidan ko try blay ngi duai ko pa ka jing dan ringkat jomi kan long ko pa ka jing em ka jangi ablay ngaduai ko try ka ba me ko pa minam pensat bor ka jing em ka jangi ko try wala ki jingai ablay nakabalang ko try be it yeng ka jong me nang po shlong ablay janga and we try ni duai ko pa bo man sim ba khut jong me upset bori ki ko try ba kanu ka jaka ka bagidan ko try be e janga ablay kin mau ya me ko try kin ear ya me ko try bakata ka jing it blay kin ang raham ko pa ka donut ba ka jing Junkie ko try ba goda ablay ngaduai ko try bikinu ki bor ki jong saitan kinamla ablay banyang yele ko pai ka jing em ka junkie ko try ablay ngaduai ko try Jisu ben bu eta ka jing shirham ki ko try kinang kumno ban bu ya me khmat e ko pa ha ka jing em ka junkie ko try hoi dan ablay junkie ka ablay jing ka jing e ko try ya ka ban let ko pa ban shikri ya me ko Jisu and ring ngaduai woman sim ko jome unya lam ka jing em ka junkie un ai ki ke jing start ki shampang ko try be but kham tam ko try ablay janga bakata ka jing day but me kanang jan ko pa ba godor ker khui ke jing em ka jangki ker khui ke jing pule ka jangki but ka kam ka jam ka jangki ko try be janga but ablay ngadwai ro ka ni ka jan mit ko pa ablay janga try Jisu ka jing pen em ko try ablay ki men sim ki ba godor ablay ka jing pen em na du ki hap ki ba red ko pa ka jing pen em ki samla ko try ka jing pen ki long mi long pa ko try blay jang a try bakaman ka jang mi ka long ko try babaro kin yo e ka jing pen em ko Jisu ba godor but ablay men kta e ka don no jing ki ko pa ha ka no ka jaka ka bakidan ablay jang a pen em ki ko Jisu ba godor but ablay ngadwai ko try ba pen em ki ko Jisu me wan ra e ki ru sa ka balang ko pa ba godor blay jang a try Jisu ngadwai ko pa ablay jang a me wan ra e ki ko try be janga chaka balang ko try bikinang laban san ko try bikinang laban snow tu ikatien ka jong me ko Jisu ban san ko try hakita ki bakin jam sim ko pa ba kodor try Jisu ba kodor nginget ko try ya ka jing penwan ka jong me ko try ya ki samla ablay janga chaka balang ko Jisu ba kodor ka jing penwan ka jong me ko try ki bru ka jong me ko try chaka hima ka jong me ko Jisu ba kodor lay to kta pen em ki ko try be pen thamai ke jing em ke junkie ye ke jing day junkie but me ko Jisu ba godor laying it ki ko pa hakikti ben bor ki jong me ko try na bang duai ki ne baro hakkertain ki jong Jisu ben Nazareth amen amen te hakane ko por nan paslam shu ngin poino shaki benta ba phera pher jong ke jing shakri ke jong ya kan ke jan met kumbang ilak ngalaong kindan ki jingrai bakerpang kandan ke skit mat kumjuru kandan ka sharing na kaktian ke jang ublay teha kan ko por ngan pule shwai ki nong shimpenta bahadian kata kenang bakilak bandong ready iwe hadi iwe pan te kebaning kong ngin yo e ke jingrai bakerpang na I nangkiu bahadian kata ngin yo na I wandi penput si agape baridor bat kumju wantisha te hakan ekapor dengan khot ningkong ya inangkiu ya kabain ai ke jingrai ka bakerpang jong I te kat bai nangkiu dang wan sakmat tongin ai ke jing thap ti ya kaban pediang skopai I sensitive kum ka jing ai misiem ya I
Check. Hallelujah. Ka jingrai ka bangan, kerteng jingrai bangan I'm bring jumpi ka long kerteng. How sweet it is. All the stories ever told, all the songs the world could hold, not a single one comes close to tell you what's inside my soul. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by Jesus. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by you. The measure of your love so deep, first you could ever see. Nothing else in this story compares to what you've done for me. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by Jesus. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by you. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by Jesus. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by you, Lord. How sweet it is, how sweet it is by you, Lord. How sweet it is, how sweet it is. The sun will burn its fine flame, and every tear be wiped away. When I see you face to face, forevermore my heart will sing. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by Jesus. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by you. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by Jesus. How sweet it is, how sweet it is, how sweet it is to be loved by you. Kebenaran motion. AP kita serve kabasmog tanat. Dahagan ni ko for ngin yo siga way pat ka jimrai kata kaday na i 1D lalu. Dahagan ni ko for kapay dawan i 1D dawan sa matungan in ay ka jim tapti ya i kung kadag na kadiknya sabhay isa sa
ka teng churai ba ka sathi heri ko pa ko samlau kres Chris Yellow, a jingle plenty who play Nike. Ulo bala shanya, ubanju kelade utran jongi. Ngirong saya kelasai, nanika bom lagu play long bala. Bayai pasisha, kau bisanya dari Jehovah. Ayuhlah, bagi gaya jami, tak lupa dan berhadu rendah. Balapan syanya ubang juga lade utran jongi mengiram saya kelasai nikah bola belong pada ulang bayai nera pasisha ubisanya Jehovah. Bersama ingin berdamai, sana kerindukan Yesus. Suara kan dirno, dan nama Tuhan. Sana kerindu lewat yapi, lewat payah bantu. Ulang balapan syanya baju gelade utran jongi Pengirang saya kelasnya jika bola gulai dong pada ulang bayai nemat pasisha lukisannya Aku saya kelasai jika bola gulai dong pada ulang bayai nemat pasisha lukisannya Jehovah. Ulang bayai nemat pasisha lukisannya Jing Bochisha Samla Ukris Milong Kumlek Shibun Wandi but Elder Anathan Tanika Jingrai Gajompi Bahagan Nikapor min Yosngo Biang Sika Jingrai Nei Agape but Ibaridor Sindram Tinga Hot Iki Stage Tungin Ai Gajing Tapti Namta Jangki Gajing Ai Nsieb Yaki
kerteng jong ka jingruai ka bangin Aisha pi gede aga ketien pareng ka baong he sees you ka ba gren walangi don hapadeng ka jing kuslai walangi don is no long marwe ni de ban kin ma ba ble yo ini. I'm not perfect, even at my best I don't deserve him. When everything's a mess under the surface, he never makes me feel ashamed. When I'm hurting, he handles every question in my searching. Even when I wonder if he's working, he takes all of the fear away. So when you think that you're stuck in the place you're standing, he sees everything that you're gonna be. He's healing every lie you believed. He sees you, he sees you. Oh, and he knows your future, so he's pulling you close. He is your defender, I know. He sees you, he sees you. Oh, different voices have tried to label you just by your choices, but I am here to tell you that you're chosen. His love's calling out your name. So when you think that you're stuck in the place you're standing, he sees everything that you're gonna be. He's healing every lie you believed. He sees you, he sees you. Oh, and he knows your future, so he's pulling you close. He is your defender, I know. He sees you, he sees you. Oh, bring your worries, bring your shame, lay it down at his feet. Oh, you are a child of the living God, of the living God. Bring your worries and fear of failing, lay it down, no waiting. You are a child of the living God, of the living God. He sees everything you're gonna be. He's healing every lie you believed. He sees you, he sees you. Oh, and he knows your future, so he's pulling you close. He's your defender, I know. He sees you, he sees you. Oh, he sees you. Kapurang-purok ka lang siyang play. Amen. Aga jing thapti ki pajam namta I aga pe bat baridor ka jinroi ka basno tanat ka bat kabara I ka minsim jingi shisha ka lang ka jikurku ini way ki basha score ki ka jinroi te haga ni ko por min yo no se ko special number na I want tisha bat imarba nga khot ki sa stage tongin aga jing thapti namta jingi at jas ngom hai ki sa stage.
Hallelujah. Har de point even ajin kakten yo ajin rai ka ban an I speak along even if I still praise you. Ginay kajing tapti nanta I wanti siya ba I marba lay subot na kajing rai bre lang kerku o nampan kami pi. Deha kan ko por min yo ya ka jing rai ba kerpang na I ba yai bot hongsni ba hadien kajing rai kajing I min yo ya ka testimony na I Miss Regina ba hadien to I Miss Regina min yo ya kajing rai ba kerpang na I
Tengin ai ke thap ti ke majam nam dai ba yai buat khong sini kun ke jing an sin Hadin jong ka testimony na i Miss Regina in yo e ka jing rai ba kepang na i Don Borsons imli Keting juga jin wai ke mana ai fi kare ketin kare Jesus you're my forever savior. Ketika jin wai kare ketin Sekarang di kecil wai kecil wai kecil kecil Jesus long no punem bom cekot Jesus wat di habang ica Jesus wat ini. Pada Jesus dalam kadu bat ni hagi por baru kecil. When I was lost, you found me. In my darkest hour, you answered prayer. You lifted me from the depth of despair. Now I was there, you Lord in the end. Jesus, my forever Savior, you're my heart desire to anchor in your arms, seven sun. Jesus, my Savior, you're all around. To every battle you are in. Your love is the one I'm lost to hear. No matter where I go, you always be. Jesus, my Savior, forever with me. Jesus, my forever Savior, you're my heart desire to anchor in your arms, seven song. Jesus, my Savior, you're all around. Your love holds me, lift me high. With you, Jesus, I can touch the sky. Jesus, my forever Savior, you're my heart desire to anchor in your arms, seven sun. Jesus, my Savior, you're all around. Jesus, my forever Savior, you're my heart desire to anchor in your arms, seven sun. Jesus, my Savior, you're all around. Glory be to God. Tengin ai ke jing thap ti ke majam nam dai ba yai buat khong sini Lay dang kelku dang pensle ye pi ba yai buat Te hagan ne kapor min yo ya ke testimony na i Miss Regina dengan kholi i cha stage hagan ne kapor Tengin ai ke jing thap ti ye i hagan ni Hallelujah. Ya roh itrai. Ngadon ruan yeng hang ni ban ai play youth week sorry youth Sunday ya pi ki prasamla hawai itip stang katu kentut minit kenta ning sakhliap no ya kanega youth week henre mis nyongo pat you play ni yo shisha ka youth week ka comment ban hoi ngayeng ru hang ni ban ai ngo shisha you play kai ka bau play la le ka jingem ka jonga ngam don kentien man batai nama long shisha bapla bat ki kam ki baule kapelun ngo shisha
But hoj da shisha habang perkhat ya ke ke bau blei ule ke jim ke jonga ngadap shisha da ke jing aingo ban da ke jing snyomo ya ke shisha ke bau blei ule but anam klero ban aingo ya ban ai ku blei ya apostol wat da imdon bat ni hoj ide be syukrirat ba jong blei ibala dua shisha na ka benta ke jongi ban ibala krisyan shisha ini ha ka ban instan ka tien ke jong blei ban ai ku blei ro ya bible ti share ibala duai na kabenta ke jonga bat ilalong shisha hoi ikmi bakanjam silim jonga nga aino shisha yo blay bat nga ai kublay ro ya ki dikon dikenes bat baro na do ki eldar bat nga ai kublay ya pi bat ka ne ka por shwa bangan pla le se ka khamshim ko por re nga ko ahi ban ya thu ya ka jin shisha ka ik ba blay lo le ka jin im ka jonga nga nam ko ban shu thu tam kum tu ringa da ko ba kin siam thu ya ka ik ba blay shisha ulale ke jingem ke jonga but hoi hadir ke jingli kelas ke jonga shene shilong akan mau hakapor kelas 12 ngalamut ban pep no but kata kedai ke bangan pendap shoot ya ke degree but ngatip shisha baga kene baro kedai ke plan shisha ke jonga play kumba ke team jong ka youth week ke bu ba ki plan play kalong ke jingem jompi amen but ngatip shisha banga yeng hang nero kadai bet kaplan ke jong le banga la ban pla ya ka keteng ke jong namat ngasio tho de shisha de ke jing ai e ke jong but ban yeng hang ne kam de namar ke e ke banga la ban le naladi ani tho ipi nalade ngalong tang jiro ngam don e naladi henre nga ai mu shisha u ble bang shakri shisha long ble bakrau shisha wadon kaplan ke bakrau shisha na ka benta ke jingem ke jonga ba ke jompi but pemtang itu ifiha kata kapon ngalamut ban pep ya ke kelas hadin bangala de kelas 12 but ngalamut ban pep now hari na yeng kinom sya nga ki kwa nga bangan continue biang but kata ro mati pa kadika plan ke jong play shisha but pemtang ngala continue biang sa ka degree BA but pemta hadin nang ta once sa lockdown but kapor lockdown mati shisha kapor ke ba shisha ya nga bat ngalok kuslai di haka lockdown kam di ta kapon ba yang ngala du no wat ipa iba kersyan iba long shisha iba ai mensim haki diang baro bat kumta ngala sedang ban kuslai pada kata ke jing kuslai ke jonga ngala ongi me banganum pep henre ngan pendap ke jing kulai ke jonga bat ngai ngum shay blay pendap shisha wat iki jing don kam ke jonga bat ngala sedang ro banwan shini ban continue biang but kecing continue ke jonga pitep ngahap ban lit bala le si fit pitep ngahap ban lit bala ngalit sa jan si yeng ki breu but anda ngalit sa jan si yeng ki breu ki don ki por ki ti jonga ki bisna but don ki por ki banga jauh mat si syama mai we here hap deng ki bakum kita ngatip ko pa nga ang pa mitip ya nga banga don hang ni silong kam di namar jonga namar ka kerteng ke jong ni namar ngamat si syaya ke jing ku hadin bangala portion ni silong hadin bangala ikendo si syaya ki syukri ke jong try ngalamat si gun ke jing ku batte kata ka ban ai men sim yang awat pedeng kita ki banga hap ban tri si dom ngahap ban tri bala si yeng ki breu henry nga aingo si syaya ble unjuk ino ya ke jing ke jonga ban hadin nang ta ngaladat ban pendet ya ka degree ke jonga bat punta hangtaru ngala sedang biang ban kuslai bat ke jing kuslai ke jonga kalau kumno pat bangan le bat ke pat ba kumno pat bangan le nane ke pat bangan le nanta bat hang kata ke pon pitip ayat dan timar we surok amdon ba yo imar we ngak kuslai ngasdang man kita ke jing kuslai ke wan la ke wan nga bat ngasdang man yam ayat mar we surok bat hang kata ke khidmat ka ainu shisha yo le namar da shisha ublay bangi syakri uday ublay bakrabor bat uday ublay bala bande ki kama bat ki kampala bat hangta hinga ong try na syakri me metip kamha na kabentara jingin pe jonga pitip akata kat baraya ti hangta hinga kran ya kita kitien ang try metip ya ka bakhamha na kabentara jingin jonga bat hukum ta hinga ainu shisha ublay bat hadin nang ta ngaliyo banjon kontraktual ka sekretariat pion bat kataro masim tho shisha kadi ke jingalam ke jong play bat om sa kot tang kata ngadin balakut no kata ke kontrak ke banga join kumpion bat nga ai mo yo play ngala syong bat ngala ong bangan lik phai no shisha le seiki besek don bat nga kum kisel group ngala ya kren bat ki banong ba
ngalik pan mar balay ba kalakot ka kam ka bangan duration ni sisulong kata ka jing tray jong akum ka kontrak ni casual pisayong bat kum ta ngal khuslai ha kata ka poro ngala si duai bet henry pitiap hadin bangala de duai nga ayo sisayo ble lo juba sisayo ka jing duai ka jong bat kum ta ble le yang kikamba ak jingim jong daga ba ay pat yang asa ka wipat ka bangala bantri usual biang ni silong bat kum tang alas dang bantri bat ngatip ka janga bantri ka umba shisha ka bangamla bantri na ladihi masyaw ba kum mga ong yapi ngalong jiro ngaduna hakata wat haga jingsa nga ong yapi nganamla ban yang compare bat kiwe ngaduna henry ngayo ibat ble banga syakri de ble bakra bat ngakan mau shwa bangan lejon ya kata kam ngapendam haga jing tuai din bangalatip bangan yo banjoy alik bet na duai bet ondang ala syam duai bet ko way ngani to yafi kadi ka tien jong ble ka bangan nek ha nga ong try na mikran yang ada ka tien ka jome bet kum ta ngek bet na ko bu ya ka bet de shisha ble ukran yang ada ka ka porwang na ka kitab samuang ba ngala kan le ik baro kat ya ka bangan mon la kadi ka beneng kadi ka kendau bet kum ta hang ta ngasih hun na mas na ka duai de ka tien jong bat ngalas yang pun ang try mit la pandai na kabenta ga chingim ka jonga kat ya ka bamemon bat ngada ai no shisha yo ble ngayo I shisha ka chingelam ka jong ble ka jaga ka bangatri ngala ban tre bala ban pendap iki kam ka jonga ble ka de ka bikia da ka de ka ka bangamla ban ngala de katri ngayo I shisha ble bangi shakri de ble shisha bakra bat kumta ho badan ka jingmu bat ka plan ka babhan ka benta ka jingim ka jonga dang jonga bat jong piro bat hadin nang ta ngalas dang bat tho pat se ki exam bat ngala tho ki exam ki don ki exam ki bangala tho ngampas ngala khuslai ki don ko wele ka met ka bangakan mau ngadin bangala de tho exam ngam ju yang banga yam ha ka tu met ngada khuslai sha ngada snyo si chi sha nga ong next nang tho shu la biang ya nama bele bangam la man tho bat ngala yam bat pitiap ka tien jong bele ka balong ka jingkermen hi nga ko mga ong yafi ngangay ya ka tien ka jong ble bat ngangay ro ya ka ka ba ukran ka tien ka jong bat kum ta ngala shin biang ya ka tien ka jong ble naka kitab Jeremiah naka kitab Isaiah kalanong ka balay po ka dakhot ka bakatra ka tien jong ble ka ong kum ne namar ka tate utray un up ba unles bun yapi bat namar ka ta on kentiu ya ba unle iset yapi namar try long ble ka chimbisha sup kita baro kiba up ya amen kanai kene ka tien ka jong ble bat hangta ngalas dang yo sim ya ngas kinyo I kidan kipor banga shat marwe banga kule ka tien jong ble kimla ban perkhat ka tan mar ble banga au ble banga syakri am de ble badan syak ka jingkula bat om tang ba ukular pendak ya ka jingkula amen bat ngayo I hangta ngalas dang man yo sim bat ngalale biang ba tho biang ya ka exam ke jonga bat den bangala de tho exam ro dua ya lap yang ya kene higet khot bible ka bang ba namar kata to up namar kata te utrai un up ya un up ba un lesbon ya pi bat namar kata on kentiu amen un lesbon namar kamdi ka bang ang ya pi namar ba ka ka bangala naladi ombe namar ka jingla ka jonga ombe namar ka ka bangalo ngamlong ban ya compare na ang ya pi bat kiwe henry le namar bangan kentiu ya ka karteng jong amen bangan pendon burom ya ka karteng ke jong kat meneh bible teacher yang tuai kawan ke jinta ka do jong ang try ai ba ka jingem jong akan pendon burom ya ka karteng jong bagi shisha ki bamelale ka jingem ki jong kite ba kan pendon burom ya ka karteng ke jong bat de shisha lele khamba shisha yang bat pide badin ngalapas shisha badin mangalapas ro kamdi ngahak ban apat siya ka resort adin mga ladap interview bat ngakan mau hakata ka clip mat kadi ka clip mat ka ba nga khusla yang ong tip kumno ka interview jonga tip kumno ka resort ka jonga ka ban sambi henry shwa ba ka resort jonga kan mi blay ladap ban kran yang along
ba ka tien jong namar balai ba ong pi balai ukuran yang namar la ngek te ka tien jong balai ngek te ya ka e ka ba balai ukuran bat kum ta ngala syem yang ya ka tien ka jong balai anda ngala wan na ka interview ngala syong bat ngala duai bat kum ta syem yang ka tien jong balai ong try keren yang ngek ka tien ka jong me bat ya ka ni ka kamangan yo ka di ka mon jong me bangan yo kam ni ke bat kum ta ngala syem yang ka tien ka jong balai bat hang ta ro balai lo keren yang ana ka kitab sam kaba kalanong kaba arpo kada khot kaba ningkong ter hado kaba san nan pulai ya ka pin la ban siu tho kum no ba blai ran shisha uang kum ne to try in pin siu ya me ha ka si ka ching ching ja to ka kerteng try to ka kerteng blai jokop on kin tiu sha drong ya me to un pha ya ka ching rap hame na ka jaka kentang bat un pen klan ya me na ka seyon un kan mau ya ki ching ayo jome baro bat un pediam ya ka ching ayo thang jome un ai hame ya ka ching kwa ka do not jome bat un pen dak ya ka ching perkhat jome baro nyin le risa ha ka ching pen im jome bat ha ka kerteng ublei jomi ngin se ya ki yala ka lama to try un pen dak ya ka ching kerpat jome baro amen kene kede ka tien jong play ka bala pen scam shua ya nga shua bangan yo resort wat la dang ampat ti ngati ublei jonga be ublei ba pendat ya ka ching kwa ka donut ka jonga ba de ublei ba yo asnyaw ya ka ching tuai ba de ublei ro ba pendat wat ya kita ka ching kerpat jome baro ong ka tien ka jong play bat kum ta nga ai no shisha yo ublei ngala yo shisha ya ka resort ka ba pas hakapor ka bangam poi perkhat ngong yo phiki kamba ki bo bleu le ki long ki ka ba phimla ban perkhat na le nyimla ban mudur na le nyimla ban batai ya ka e ka bo bleu le shisha bat om ne nak kata ka bo bleu le ka chimin jonga bat ngai no shisha yo bleu bat ngala pas bat kumta ngala yo ya la ka jong ka kam ka ba de permanent ka bangala ban tre bat kata ka de ka ba ngai no shisha yo bleu ka ba blei shisha le ya ka chinyam ka jonga bat ngai ro bleu le na ka banta ka jonga bat ka jong pi amen namar ba blei ba shakri de blei ba jpa ka chintwa jongi blei bom ju klet yang ni yo kidon ki khat na ong ya fi ka ba blei ong em namar kata ong em namar tip kham ha yang pi amen namar ba le nga ong ya fi ngas kumbangai thu ya fi mene la don ka por ka bangala yang Henry bleng kata ka don ka por ka bleu ai ba khamba amen namar sange kamde namar sange ba tip yang yo sngew yang ya pi re sange namar don ka plan ka khamba na ta jong a jong pi amen but nga I know shisha yo play but kayo I shisha ki kamba jong play ka chinyam ka jonga kamde tang kata shibun ki kamba ngala ya ka chinyam ka jonga but kayo I shisha bo blay unju ino ya ka chinyam ka jonga kadai shisha la dingi wat shisha yo blay na rupa donut ekten jong blay ka ong wat shwa ya ka hima jonga ba ya ki ek baro on sa ailang tam ya pi kum ki samlai de ban wat shwa ya ka hima ka jong blay ngada singaw mo shisha ro iki shakri ki jong blay di ba shay wan salok bat nga no do ki shakri ki jong blay ikong jonga ba den donang ne re shay ong yang ka di ka kentien no do bangadang le class 11 ngas lamban ki ushine shishlong ishay ong yang ka di ka kentien wat shwa ya ka hima jong blay ba ek baro on sa ailang tam pat ngayo I shisha ba ek baro on sa ailang tam ladangi wat shwa ya ka hima ka jong blay but ki ek baro blay don ka plan ka crown ka banta jong anjum pi but nga I know shisha yo blay bang a shisha shu ka buram but nga kan tu ya pi ke prasam la nginam sange wala ki jinge ki wan na no ya fi ki don ki jinge ki pangamla shu ban yen Henry tru na ong ka bor jonga ka lado ba ka jing pi jinganti jonga ka de be shu tu nong penim jonga amen but kung ta ngayo isya ai bor yang ngala ban ya shisha shu man but ka joro ka jing tentu yang ai pi hagane ka por ka long pila se ya ka jing shem jong pi pisnyau pila kot ka lat pisnyau pila pimla shu ban ya shu man Henry kan mau ban kami shu nong pelong ban nong penjanai uday mau kan ba ai bor ini de mau kan ba pela ini bangin ya shu man namar don ka pelan ka ba hatam ngai no sya ka thim ka ba ni kum ki samla ni la yo bat kala long sya ka jing
jom meneru ikran I eldar Shipang ka kumno ka ba blade mu na ka banda jing chumi oi kumi ile tho la dani kong ibala mur ban mi no na ne na shalom na mar ka jing smio ngar ku mga angi pia ka class 12 ngala mur ban blade no shishno Henry mio I shisha ba ka plan ka jong blade ka long ka crowd la digi yai ne But la degi nam sange antuai wat apdeng kicing cinjan namar de ble bagi syakri ngakan mawe kedon koporo kepala keren yang abang ba pi dunae pinom yo ya ka bat kata gadi ke nikmat ke bangat tang kaji mani tu ifi ngam tip kuno bangan jumpa Henry tang ko we ngadon ka tien ka jong ble ko banga au ifi mene kedon ka tien ka jong ble bat ngakan mau na exodus ko haba pi syakri yang ngan shim ya ka jingpang na pi but tang ko shim ya ka jingpang na ka met jomi udah kerku ya ku bat ya ko bangin amen but the shisha kata ka penlong yang abangan sekarang bangan jumpa ki ang syakri ya ble ba yam but de mau ke ba penyo ru yang but ngala ai mo shisha ya ble but kumangai tu ya fi kam le ka jingla ka jonga le si na la de pi ro pin sio la na la de Henry mi ya ki kmachu tip bau de mau bala banda ike paro bat nang ro ban ai mu yu ngani tho ifi sendiat kata banam singaw shim ya kapor kindiat ha kapor ka bangampat yo kamro nang ban ai mu yu play kata ka di kamli ka bangan nang nalade Henry ngam try mi tip kam hai nga ai mu na bata bat da ngampat yo ngampat yo kta ngampat yo osnyo ya kata Henry nga ai mu na man tip me tip kam hai ya Bangatip ka lang ka plan ka jome bagum tanga shu ai mu be yo ble ang try nga ai mu ya me padan ro kapor ka etam ka bangamat shisha ang try nga matip ne ban yo ya kane Henry nga kan mau ka yu kan the abakam don shu ya ka umpnyang ka don stang kandiat ka umpnyang Henry da kata ka pelai ya ka ram ka joka bad hagata ka por fitiap ngada duai ang try ngidang don bar pelai ya ka ram Bat nga si duai yo ble bat nga yo isi syaki kamba jong ble nga duai kelempat ngan patip na ngan yo bat kumno bi me la ban yo ban pelai yang kata geram Hari pitip marwe nga dam bat nga duai ngam try nga ai mu ya me ngatip me la ban nga ike paro ngamong manganam ai mu me nga kata ko por bat ngam pat yo inga ai mu ya me naman ngatip me la ban nga ike kamba bat ki kambala bat nga yo isi syabo ble ike kamba Bat nga ay siya ko burom bat ka jingiro bat day mauken bat day hop bat yo ko burom uday mauken bat kan tiyo kung bakaktiyan siya ko ule yang ngay kata baro kamdi na marbangangan yo ko burom here ule na marbangangan pendon burom yo amen ngan kentiyo ya ka kerteng ka siya ko bat nga ay mo kaktiyan siya ko ang to yat up ko bat nga kantu yang iki parasam la bangin nang man up how try hagi por paro ka jingin jami udon ka plan ka bakam crowd na ka banta ka jonga ba ka jongpi udon ka timing ka babiang ban ay nga ba dia pi ya ka jingwa ka donot ka jami kinai ki kenten nga ay le si bonro ya pila alat yang ay ka bangan yo ban pla ban nga ay ro ka burom show play tan kinai ki kenten amen togi na ka jing thappi ki pajama ka ni ka por ka testimony ka ba ay museum si ka day yani bat ka bara ya ka museum ka jonga ha ka ni ka por but ka testimony ka ba long si ka jing kerku ya ka jing em ka jonga but ha ka ni ka por lesing an book ani ka jing kli na phi ki ba yo snow ya ka ni ka testimony kum no phi snow ha ka jing em ka jong phi ha to ka long ka jing kerku ne em ya ka jing em ka jong phi ha phi yo snow ya ka ni ka testimony ka ai museum ne em ya ka jing em ka jong phi da shisha ka testimony ka bang yo snow ka long shisha ka jing kerku ya ka jing em ka jong khub lai shibun Regina nam ta ka ni ka testimony ka ba lawan ra deng jingi bang snow thu ka ek bo blay ula lep ha ya ka jing em ka jong phi but blay u phi shakri ulong blay u crowd blay ba yai ne u blay ba pendam ya ka ta ka plan ha ka jing em ka jong phi but kanir ka long ka jing ai museum ku mai lai museum ni ka jing em jingi way pi way kum no bangin shania ha u kum no bangin up khmi ha u na ma u blay dan ka plan ka ba bhan ta ka jing em ka jingi way pi way amen da ha ka ni ka por ngin
yo si ko way ka special number hakan ka janmit kata ka long na i ba Don Borsons imli tengah khat i sa stage hakan ka por kat bai dang wan tungin ai ka jing thap ti hakan ka janmit hadir jong i Don Borsons imli in yo ya ka jing rai ka bakar pang na imida ya ka senram bahadir kata sa Syakriya Utrai lembah kejingan. Tikani kade kasian kaman kong bangan rai nama nadu utrai la penkhia engan siam ya kata kaji yokhia kaji pensle janai kaji utrai engan bangam judan sio kaji pang nadu kata kapor utrai la penkhia engan kerteng trong kajing rai kalam hakmi ubleng hakiling ok dia duyahu siapapun tahu balaya tu simat himat hakmat jong uden para jing tau jing man tau shen hakmi One man money usim jani lay kawulong one man money nong sela kang mau hiulong tin jong u ha podono tishong jing start lay ha u yai these kam Dala diki pop ulasapan Blay bom jukot hajik tak pendang Jisu mi pat jingim bangin shay Akmi blay halak hetu shong Wan man maniyau usim jangi Blay kawar ulang Wan man maniyau Wan ban maniyau usim jangi lay kawar ulang wan ban maniyau Agi jing thapti nantai Don Borsons imli lay shibon na ketika jinrai ke jompi lay na kripi deha kene kapor tengin dance ngobha ya imeda ya ka senram in one stage hen kapor tengin ai ke jing thapti ke bajam namta jongi ide iban redu iban simbentang ha kene ke janmien Good afternoon everyone, my name is Medalia Kasenram. The title of the song is I Am Thankful.
anta imedariaka senram kalong shisha kajingker ku ban yo iya pi shim benta lingba kajingrai hakane ka youth Sunday play shibun play udang yai pendan kam ni kajing em jong pi lingba kata kasap ka play ula aya pi te hakane ka por ngin Syakri utrai lembag kajing ay bahadin kata makerpad ya iba Ryan bainduan ta kajing ay bahadin bangila one right kajing ay kajingi inyo ya ka special number na ibaridor syndrome bat idikan Victor penbud da kajing rai jogi Elisa lingdo maunay tekat bangin na wandra dia akan dikopor ngin Syakri utrai lembag kajing rai Namarga ay milong ngan ay kabura. Tagin doai ni pa. Ko pa jingi ba neng iwan try ko min chai go ime ko jing dor kat ka jome ka ding jingi na do ni si de varo si si tai la yo ata ye jing seng tai je seng ka ning kong ila yo si sha ra ka jing kar khu ata ling ba ka ktien try go me na kren hangi tai ji su i long si sha ka jing kar khu ata ji su ba ka jing a min se mi we kum gi khon samla jo ka balang ata bum ju ata i wan lan ai go ru nam ta ka de ka je seng ka ba ata ki bangi la ata bangi yo ata ki program ba pher tai ne ki samla jo ka balang tai ji su bangi ai go ru tai ya ka jing dor ring kan ka jo me ha preng jangi i we tai ka jing ri ka jing sumar ka jo me bar ka jing pen chat bor ka jo me tai bangi la ata ban le la ki jong jong ki kam ata ji su ba ka jing kar khu ata ka ba me la kar khu yi ngim la ata ji su ban ai sha me tai ki ek ba me la kar khu yi ngi num la ata ban ai palat sha me tai re i wan ra ata ki jing ai sha ka yi ka jo me man kar khu no ata ka we ka ti ka bla no ata sha ki jing ai tai ji su ma tai to ai don sa ai pat hangi tai ji su kum ta ata ha bi wan ra sha ka yi ka jo me ngi ngen ata ba me man kar khu shu shu yi ngi tai kum ba lai pho sha ru pho sha ba chi spa sha tai ji su me na kar khu no ata ka mai ka ji jung ki ka kam ka jam jung ki ka tre ka ta ata ji su la ka long ka puli ka puthi jung ki ke ka ba ki le ata ji su kan man pha ngat wai ro ata nam ta ki jing ai ba shalo shalo ba ki le ata kan long ata nam ta ba penyari ka gospel ka jo me ka buram ka jingu yas me te ji su dai pangro amen. Tementai ngin yo snow no ya ka jing rai na ibaridor syndrome bat idikan Victor nga khat ki sa stage togin ai ka jing thap di ban pjang sngop ha iki te hadin jang ibaridor bat idikan Victor ngin yo ya ka jing rai bakerpang na Elisa lingdo maunai bat hadin kata ngin yo ya ka skit na ka seng samlang chilong. Hallelujah. Kakerteng jong ka jingrai ka bangin Aisha P ka deh ka ktien pareng ka bang I am grateful for my God. Ka bamot nga ngongo yo blay jong
watches over me. If I fall, I am caught in hands piercing Calvary. Through all of my faults, my weakness and my shame, He listens, He understands, He suffered for mine. I've tried to fight it all my life, denied the man who died for me. It's time to put my pride aside. Oh, I believe in Christ. I am grateful for my God who accepts me as I am. When I feel I'm not enough, I'm reminded of the Lamb, gentle and kind, humble and sweet. Even He would have His doubts in the Garden of Gethsemane. If it be within my power to this comfort, still not my will, but thine. Oh, I believe. I am grateful, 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 I am grateful for my God who guides my every move. If I follow in His light, I will find the way, the truth. Ask and it shall be given, seek and you shall find the secret of my Savior's design. I was lost but also long, melodies of wandering songs, but I found a voice inside. So I'll sing my praises to the highest. Oh, I believe in Christ. Kaburam Shoblay, amen. Kami na kajing hapti nam ta jongki, kajing ruay ka basngot na chisha ko plaay pedang jengi, blay dang yay penankam madu blay na pensile ya pi yo pinangla ya kapan shekri yo try, ling ba kajing ruay. Da kani ko por ni osngo no ya kajing ruay ka bakerpang na I Elisa ling do maunay. Tongin ay kajing hapti, madyang sa bahaya I hakan ko po hadien jong kan ka jing rai min yo ya ka skit na ka sing samla shalom. Bahadien jong kan ka skit min yo ya ka sharing na ka tien ka jong ulay. Hallelujah. Ka kerteng jong ka jingruai bai ngan ai speak ni ka pot ka long hakaktian kasih belai badan buar. Try me long ubakra
ke shen kriu long blay badan bor kene galang ka jin rai ka dan rai deng jengi to blay shibun nam tang to ka jin rai ka jongpi blay dang yai punan kam ya ka jing em ka jongpi te ha ka ne ka por ngin yo na ka skit na ka seng samla shilong tungin tengah khwat ne ka por ka seng samla ya ka ban ai ya ka skit hap deng jongi. Ka kerteng jong ka skit ka bangin ai shapi ka dei ka plan uplay ya ka jing em ka jong pi man mentangin pet ya ka ni ka skit. Oh, tanya. Poro kibri kisukali banyanga bangan nong iyu dalah yang ngali. Oh, so kelumar kali apa ngali tang kajita iyu bisa ni demi rumam tebira. Wan kali man yang ada cikli ngarang melarang apa jumpa. Oh, tanya. Oh, kerau. Bilang kau no. Ya, mana? Ya. Oh, tak. Alai, sini syong. Alai, syong ni kena. Alai. Jangan pi kau ni ngat ibu bilang kau selai, ha? Basta nong nah so that nong kibun te kibri kali yang perlu ngat kali ba nong kau nah kali kan ba ke long nabenta future jangan ta kali ba ngat di ban ko abon long you ngalong ano kau nang ngamnang te ban juba choice bas ba ngam te bra ya di ban nong kuslai palat dah ngamnang ba long so ti ba tahi Ini kerau, mana orang piwak nung kuslai dari kecil embu jompi. Bu, ialah kecingnya jompi hau try. Bahkan mau bahkan orang ketin ke jom belai ba. Kecingnya ke jompi ma, kan pitiban bu ya try ba orang kan ma. Tungget hau try dalam kadon barok. Wat chania kalong hajang hala kajong kecing sampang. Bat kalau orang hau Bible ma ba. Hau Jeremiah dalam ba arkundai kat wei. Utara kalau orang paham tahu utara perkat kijimut perkat jumlah perkat lupa sepang jompi bulak bu kata kalau wai nama tak jompi kapa best tang nama tak jompi ini penting tang kalau pimpin si EVP nya tu bila bu akmat ubelai bisa beli kalah pi kapa kalah ubelai pi kamnga suban kang ma tak Krishna basta oh dari ya yang ngaruh anak Islam ma ya Ani terai. Boleh kecing jongak kalau kumni. Borok kila yokam. Ngapan marwai hang ni ngam don kam. Lasan pau teli hikam. Hendrei watang kawai ru kam pedang yang Lasan pau teli ki office. Hendrei wat kawai ka office ru kam pedang yang kam terwai yang kawai ka kam ru. Ani. Kai kene. Terai.
Ke bangan le. Woi ta, nalor bang attention, nalor bawan mentik yang aku ta. Woi ta, thaj, cuma sulit pet. Oh pastor. Oh badai kau nak bilannya. Oh yang keren, apa ya? Ale syong. Ya. Teh kalau kau nak katakan layak kamu nam. Takin pi, ngala apply san pau teliki jaga ki office, nrewatan kau kam pedang yang ngasih reject pet. Tasi kiri pijet pi. Hoi ken pi, ngala kuslai ala di marwai. Nama rawat tang kau ka office ru kam pedang yang ngalawat kam hadu san pau teliki jaga terikam joki office, nrewat tang kau ru dan pedang yang Nih badai mau kan mau kau try. Ulabu lupa kata kaplan kata kaji temu nam tak kaji pi. Mentau Allah pi pak yo ke kamru kadi tang kapor ubelai udah pen kre pi eke babahan tak kaji pi. Gede. Dia kan maru kalau tu akhtin ke jong belai bagi samna kisamla kisat tangan bat kisamla kisat tangan Henry kita di bawah utrai kita kerdu ike bawah utrai di piwaj utrai dulu pas tang ke pipu yo kaman utrai sukar kuwi pi Tegamut am day failure. Tang mentang payo ka kamu ada video failure. Kamu bu utrai dang penkre pi. Udan kata kacing penkre jong pi ka badu nam ta ka jong pi. Di pingnya jauh unya nama pi, petanya pi, warna pi mi pinyak bet, upale saya lama pi kata kaca kakak itu natam ya, pi lah di pim stok mentang kapot, bidang dan makan kaca kan, Henry utara labu pakai bapak hatam nama tajam pi. Oh, kada siap pastor, kada siap, tapi ang pi. Oh, tak. Tak kau sibon pastor. Oh, ya, tak. Tayang ini di sana. Ya, kan pi ngaruh, ya. Still at terkong. Shit kesini. Kemusim jangan kesilang kesipisaban. Tiak melong siang ru melong. Nrai. Try. Kay kepada biang nama tajangan. Kebriu kepada biang nama tajangan. Ngalung marwai bikum ne. Kiperlok jangan kita tak bisa alat. Nrai. Mengapa marwai gimana bat? Bundru kiblat ada beto, nrai mengapa? Ngalong marwai. Shit sisngi. Let's show kind of shabak. Wah, kata kesini mentah kasyit bah, sepengat pada bayar sini kau pak mentah sini. Wah, kau ni? Bah, lebih siang kau ni mari positif waktu. Ngawan wak cingkrung pi. Wak cingkrung? Napi pak mana? Oh, mangai pastor. Oh, pastor. Ni, tahu syang. Teh, batai lah yang kena jampi. Boleh ikut ni? Ya, pastor. Ngasusi mah. Miet lah berstaf macam susi baik. Kiperlok jangan. Gibabun ada betul lah.
Bundur ki belayo family kila don family ndrei mangapa ngalong marway kum ni be. Ish. Asisi mesti. Sab sini kuat. Nong lima ba. Kani kecing i kamdir kata jing mari mah bah tabla i job ni kong belayo first mutar job. Ma. Kenal ba utrai ka Bible ong ma ka jing tho ka atho pa ka ong utrai upinitenai ki hala ka ayong. Te ka por jang pi ka pat wan mata de utrai labu pa mata jang pi. Kenal ba la tho rupa ka tin jong utrai tin jong belai ba kum ta watch wai ka hima ka jong belai bai ka hok jong de ki ai barok sa ai tang mai pi. Ma nge chai u bu ka jing nge pi ha utrai un saya lam pi ai pi ka thong ka jong pi. Sisto ah Hai pastor mak asutu mata ke ka bari biang mata cuma. Bangan wat sugi mau try ba bela om. Bangan wat sugi mau try te asa tang ngam epi. Te ku le shibon e pastor ba islok nga. Le shibon. Ngar ngomolin ya fish di gospel concert. Pi ku abut lah ya. Oh kalau mau. Ya tang ya. Hello. Oi, kong na. Oi, di mana? Oh, pikwa jan. Kum ki e. Oh, patelon hoi ngadon. Kirong i pikwa. Ngadon karong stem, rong saw, karong jerngam. Hoi, ki belau su pikwa. Hoi ngadon. Ki ba jerong ketir dan ki ba lingkot ketir dan. Hoi. Hoi, pilaban wan kenduk yang dukan jangan mo. Hoi, sawan. Tata. Semenuk tak berfun. Hello. Oi ba. Oh, hoi. Ka you hoi kelak dap ka order jong pi mo. Sawan shim mana dukan jangan. Ka order jong pi ka long bet prah aja mo. Hoi ta. Tata ba. Hari, mana telefon biarnya? Siapa kau tu pisah jangan berokoi? Siapa kau tak? Ani, nak kau penhap hai terkan kau pisah. Imat di bang syong taksi mana tharai. Ne di bakap nyak beri pelat hayau imat nak syatu tharai. Ani wat tang si tingkar ngam don syuk dah ni apalah. Nalek syuk na mentah. Ani la len katu kajing. Trish tong kajong katu. Kalano lu sisa. Kani kesngi utrai kalau kesngi bos tenan. Ngan let yang nyaro pencakri utrai kedong barok. Ruan karuai kan minta dalam lentiru. Haleluya. Kong, beli pisang kau ni, ajayu ipi, beli piang. Ni berapa ajayu yang mana?
Kaji ayo pi. Ngalah satu pisah. Satu pisah. Lagi pi. Aduh kena. Lah kumbalai pau sapu ajar de pi. Lai pu sapu ajar. Lagi pi. Ni ngasku sab kata ke sab jangan ke banget tristom. Ngasan diru ngam jusong tat de pi ba. Ngaku aban nomor bangadon ka plan pi ba aban penhe ka bisnes jangan takadaw ngatrish tombet sandir ngam jusong ra ngatray bet ngapelidukan bet. Temu sendiri pi kamne chu, hai sengi utrai kum jadi jiseng chu. Ya mbak, nomor bangaku abangan penhe ya ka bisnes jangan pi takadaw. Hendai ni tah kapos tah po ka siklemat jayu kum ne yana. Kong masuk out nang pi tin jong beli kong. Kan mentai yu breu punyo ani pertai barok kawai hendai endo na ya ka jong kamen sim. Te kum tang pa pan ong pi. Watch you try, bu you try ka khmat we ki ai barok. Kla thot rak tin ka jong beli. Watch ke hima ka jong bai ka ho. Bat ki ai barok sa ai tam me pi. Ada pi bu you beli khmat do. Bat ada pi ya kelin ti ka jong u. Ka jing thumu ka jong u sa beli nam tai jong pi. La tin lupa ki ai barok nam tai jong pi, jing bha ka jong pi. Ni di pi ya palat you try sedu no ka ta ka jing kerku bul abu i pi. Ma. Hoi to ba. Nadu menta dengan wat shabai ke hima ka jong le. Ngan bu shwa ning kong ye yo beli khmat ka jing em ka jongan. Ko beli shibun ba. Te ngaruk mentang kadang mari ki jiseng ngala shui i pi kum ni. Te pi ya yang le jiseng lang ya syakri you try. Wam ta ka keseng you try ya yoro yang mani khayu. Hoi to ba. Ya. Haleluya. Te han ka pon ai ngo trai bang la wan ai borok mo la hoj tu than ni knian. Berai ngo ibele la wan le sikit am ta ka jong pi. Ngai pi la yo ka jing ku na ka borong borok su trai kamne dan ngi hede ka di trai. Te ka kubor ke ka jing mo ka sikit ka long ba. Le sel don mangi han ka por ni don ki jing ku slai ka jing ku jingi. Kala mande bangi kum ki bere ngimla matep kun ngiyat ke jing jingi kala mande ba wala ka hakapor ngiyat ni jintut ni sngo ba o kala kut no ngimla chuban yat kelenti ke jong tra lane ka palat lane ke jing ke jong pi ka sngo ba tang ba mi okam shu kala kut no kita ki jing tumu ke jong belai lane kala mande ru ba pi kendu ke jing ke jing pi ba sngo ba setahun bat ye pi pimla chuban lai hande ka khobor ba pha ka dei ha utrai kenal bau try ulang nompen im jengi bat dengi ibu kejinget ha try play kalat jengi babi depan kenal ba imdai ngidi banget kejinget kene bandan ha try bat om kala kajong kajing sempang bahkan kenal ba thot lupa la thot lupa hajar mai no ba ar khandai khat wai ba ngaong naba ngaperkhat naba ngaperkhat sempang jong pi jing perkhat ki ba naba ngaperkhat kijing perkhat kijing mun narama na semua imo ai ka porenga naba narang adan kijing mut pangaperkhat sepang jong pi ong trai kijing mut kijing sup ken om kijong kijing snil ban ai kijing kermanya pi haba kapor api pokok jong pi tekani kalong sisa kata ya la diru semua bahkan ni kasket ka batasya kijing ko janga ba mata kapor nila ban kendu mah kata kecing kecing jengi ni semua banginya masanya ikan lakum jentut ni ang lakut melak syu ni bersang malik ka bor barok jang adi
ndai dingi penrit lah dingi ai putran kudup ini bat ngin pelat ki baro ki kuslai ki jingi kumla tho haka sam lenong baknai puai dekat balai ong bang. The Lord will cover his wings and his feathers if you trust in him. Untap lupa kita tak niang ki jong utang sepinget hu. Te kecing kerpat kecing pi debu kecing ngit kecing pi hau trai sepeli kecing kang ke pi sngo barak kang lupa. Kecing ngiro kecing lupa orang yang asybalai. Kublai shibun. Tongin ay kecing tapti nam ta kini ginong sibentai kan ke skit hakan ke janmin. Kublai shibun namta jong pi baro gibla shimbenta hakan hega janmit pila peni kata kesap katalen ke ublai ula ai pi kublai shibun ublai anam lak banjer kerteng lut kelumlang kublai shibun ublai udang yai don ringkat ublai de pensle shushu ya pi lang la ya kaban pendenkam ya kata ka sab katalen ke ublai ula ai ke jing em ke jong pi te hakan ni kapor ngin poino shkowe ke benta kata kalong bangin yo ya ka short message ke jingkan ke balingkot na idikan Victor Wanrap te hakan ni kapor nganam penslam shu ngan IT bet ya kan ni kapor ha idikan Victor Wanrap to ngin pli ya ka jingmu perkhat ke jengin pli ke skor ni jengi ke dot nur jengi skatien ke jong ublai hakan ne ke janmin kat bai dang wan chahmat tungin ai ke jing thapti nam ta jengi bat kum jurun ta katien ke jong ublai. Haleluya. Ya roh try di kumpala apen pau dari Charman ba kade yang aban ai dari short message ti kum taru nganam simpor ya kabangin pe yektin ke jongblay Henry kamut setiapat bangin nom syashkor ya dan kamut setia ya kabangin nom pelet jimut ya Henry kade penban yang ya kaban snap kay waktu ke jongblay ke don pano teknik kapor aku akan yalami pi syaka gospel syaka kitab Exodus kalau nong ke balai kulai ke dekat ke bakat way ter kentin di bawah ni teu try oleh keren markhmat pada Moses kumbau beriu uja keren berulok batlaulok te ulapai no pat syakata gadara henrei syakri jong Joshua ukonunun usamla shim la kenria shu na kata benakan te Moses ulaong hautra hakmi melong hanga to yalam artet yauni upaipa pat memshim pentip yanga yano men pha rengkat pat nga penban melong nga itu yemi de kerteng bat ngala syamru ya kajing subha akar syamru jing subha khmat jonga minta namar kata akar pat yemi ladang ngala syam ni kajing subha khmat jome to pen i hanga ya kata kalenti jome bangan yo itu yemi bat bangan yo syam ya kajing subha khmat jome to khmiru dagani kajat benriu kalong khmiru bagani kajat benriu kalong kepat lang jongmi ute ulang ke khmat jonga kan let lem bat mi bat ngan ai ke jing song thai ru yemi anda kumta ulang lem hau lemda let ke khmat jong mi lem bat ni to wat yalam yang isu nan mi naba da kumno on tip
hang ne ba manga ba pai lang jong me ngilai shem ke jing soba khmat jong me on omdei da kata ke lek omdei da ka ba lek ma miren kat bat ngi bat kumta manga ba pai lang jong me ngin salong kita ki ba kerpang na ki benreu baro ki ba khmat ka perthei teu trai lo ong ho Moses ngan le ya kan niru ya ka ba mela kren bat naba mela yo shem ka jing so ba khmat jong ha bat ngalai itho ya me de kerteng jong me u teu lo ong kerpat ya me to pen i hanga ya ka buram jong me teu lo ong ya ka jing ba jong ha baro ngan peniat haswa jong me bat ngan pen bena ya ka kerteng jong u jong trai haswa jong me bat ngan ai ha ubangan ai bangan isnei ya ubangan isnei ula ong ru memla banyo i ka khmat jonga na ba ubriu umla ken banyo i yanga ba don im utrai ula ong ru ha khmi don ka jaka hajan jonga ha ka ba men yeng halor u mosian te kan jia kat ba buram jonga kan yai ba ka buram jonga kan yai lai bat ngan mangan bu yame hapo ka krem jong tao mo sian bat ngan tap yame daga kti jonga kap kat bangadang yan lan onda kumta ngan wengno ka kti jonga te men yo i ka jing dong jonga hendrei akhmat jonga on om yo i ke to ngeli on penam jing tuan ko khpang jongi bah beneng long balakar khu kerteng ka jome wan ka hima ka jome long ka man ka jome ngar ka jaka ka bagin yo snow ba sha skor ka ting ka jome kren so pai lang jome ka try ka e ka jing tmu ka jing mut ka jome ka try ka jing em ka jogi ka try rai ba ka sedang nanga ka try ka pen sawa ya ka teng ka jome ka teng ka jong Jesus Christ ka try ba pan amen amen khubor nga ka khubor ka bang ka kren ni ka por lani nga ai ka teng ni khubor mar khmat batu play Habi pet jika dekat ke bakat way penyu i ni kentin ke bang teo try oleh keren markmat baru Moses kumba ubri uji keren batla ulok. Hakapor bau Moses don ke Bible hene kala keren sepang ke jing im ke jing kendu ke jong Moses ki kon Israel bat ke tau lom Sinai. Kaya ke baja kalau bahaswa jong ni laga dipulih ni ke dekat Bible pinshem ba kini ki khon Israel kat ba Moses udang lelek banyak kendu baru belai kila lek kapok bat kila lek kumno kila mane no ya kata masina bat kumta kai ba jauh belai lo sosi bat Moses hanta hadir bulalak ya kani kapok kesang bagi khon Israel kila lek ula duai na kabenta ke jongki upan mak na kabenta ke jongki boleh keren baru belai berkumta belai long kumno wong to khilek no na kani ke jaka lek no kham hajan yak no kham sita sejan kata ka jaka ka bangala kular yame bangan ai pindepet yang tu ke dekat ke ba andu ke dekat ke ba light nengkong ba dekat menyo ter bar pini i kumno ba belai wong Moses hilam no ikini yang baro berkumta punya pulih dekat ke nengkong ter ublei ukular kumno ukular om habang ya lami kini namar ba Moses ulah duai na kabenta jongki hadir kilale pop ublei ulah kular ban yarap yaki wat lala kilale pop ru namar ba Moses ulah duai ublei ulah kular om kumni wangan ai hame ya ki angel ban wengno ban penyapno ya kita kinong kanan borok om tangkum tau airu ya kata ka bor ka ikhtiar kum kita ki sipai ki jong blai ha kata ka jaka bat nolor kata ru wangan dolem ringkat baki lingba ke jong Moses bahkan no por baki kren kin wan show Moses bakin kren kini kalau kata ka jing kular ke jong blai bat ke ai ka bangayo i hang ne pat hang ni ka dekat ka baung no Moses hang ne pat umpat hun setia ya kata ka jing kular ke jong blai ula lek ikhmat jong blai boleh keren langkum ni kumaikan manga bat mapi hakapor ka banga pulih ni ka dekat Bible bat man por bang pulih dekat Bible ka ju lengo la ni ka ju so tenak ka ju i tenak ngalaman ong no abang yo i la ni habang perkat mudur halade ba kumno ba Moses ba blai ya keren lang teng kumaikan si parolok kumai mo haka jingim ka jonga teng haka baydey ba ka jingay day jonga ba jong blai bahakan nu kepor kebangangan siyo iyo blay mengenai keren kum ni
kam tam hagi por ki banga snow jangai no blay lani nga snow banga don segi jaka ki jangai haga jingim ke jonga jingim ke jaman sim lani kata ke jingele ke jing khun ke jonga ka bakat no bo blay unwan nga ban keren bat ngakum ba keren Moses balai ba mem chuan hang ne wan chu pen pa yang ai ka plan ke jong me ka khubor ka team jong ne ka team jong ne ka youth week ka ngelayo boros teo ka ka plan ke jong blay na ka jingim ke jong pi lani ka jitmu ke jong blay ka jingim ke jong pi but ni so tu yang takom gi samlahi kata ka jing klik try ka plan ke jonga ka try ka plan jome ya ka jingim ke jonga ka bangan lek nang ni ka bangan lek kumno ngan ya teng don gi bala tip ka plan ke jong blay henry kumno try ngan ya cek prang uni ha Moses hang ka por ula yo kata ka plan o blay un yalam si kata ka ri kanan henry ka bajia wang bangan ngan ai gini baro bangan lek bat kum ta men lek banyen baru Moses shim lahun ni kata balai ba Moses shim lahun ngan ai nuk sai pi hagawai kerukom hagawai pat ke kerukom mi thu sumodor ba hagani ke por subu pi kedua show blay ong try nga kwa ban tip ye ka plan ke jome blay wong kumno kata ye ke plan ke jome men pulih college hanta men tray kumta men le kumta ba kata ka ka blay ong te ang try ka banya tu boleh am le kinong shun jome barok ngan penlim lut ngan penjular lut e barok di plan ke jong syaitan bat ru om tang kata ngan ai ru hame ya ka bor ba ke ikhtiar men yai saya kata ka lenti ban yo ya kata ka plan ke jong bat om tang kata ru ba ke ban jele kepala ba le kata ba hanono ke por ka ba me kwa ya nga men syukran hang tegi pastor keren hang tegi nong yalam kata ka juhi ke jingmut ke bau Moses bayo ni an jinda lang ila perkat lang isupek ya kani ila sipuli kani hatu kam jinda la biang kata ka jingkular ke bau blay ula ai hatu kam jinda biang mo bau blay ula ai kat kani ke jingkular ula kat kani ya Moses henry Moses shim la tre tangkata ke Bible ke ong gumni pinpek hang ni bu ong gumni bodong gum niru ada khot ka ban pe de pipuli ka tu khot ka ban de khot bakhat san sorry onna kumta ula ong hau lem dan lek ka khmat jome lem bat ni to wat ya lam shu yangi kani kadi kajing ong kajong Moses kajing ong kajong Moses hang ni lo hon mela kular kini ka boro ablay shipon tang ma lada memlek khmat jome batni wat nom yalam shu ina kat nongot na preng jongi hang ni ka por ki kon samlangi song thu ya kani ka bo Moses song thu kay ka bo Moses hang ni usngo bolong bedon kam kadai ken kita kajing dor kat kajong blay kadai ken kita kajing yalam kajong blay kadai ken kita khmat kajong blay ka bodon ken baga Bible kalong baga hang ne pinyo iba ya kata ki ong kata ka tin parang ka friendship ka biblical friendship lani kata jinga long lok ka jong blay baru Moses si paralok pila man ong menta pila long si paralok ka bangi jule kalong bangi ju sultanat panya don lang si paralok ngi ju sultanat hanulu ka jaka ka bangi ju sultanat kalong ngi ju sultanat panya late lang si ka jaka lani banya lang lani banle kanu om ni tang ka ju ka kam ka bangi le lani teng ka ju ka jing le kai ka bangi le kai lani ka ju ka khana ka bangi kren lani ka jing dei ka jongi ki ju ki briu ki bangi don lang henry om tang ka bangi hun lang ha ta ka ju henry ki ju kwa ru banya don lang pat ki ba ka jing ka tu ka jonga ba jong pi hani ka por ba ha ba pi plan ba pi ya ka ta ka plan ka jong blay ka jing em ka jong pi kan mau ye ka ba Moses don hune kai ba ka ta in ka long ba ka plan ka jong blay ka ta ka khmat ka jong blay ka long kai ka ba ko dor tam na baro but kay king ka bangi song tu kani kay ka jingmut haba ong Moses ulalong uta parlok jong blay ulay kren kay kung ta ulok u jong blay ban kren ni kani lai tali ki ay ngila ban song tu habai day ban ka jinga day si parlok habai day ba ka jinga day si parlok mangaba na pi kum kam tamile kum ki khon sam langi song tu hai kani ba lai tali ki ay ki bala ban gila ban ong ba uni ulong parlok jong ka baning kong kadai ka jingdor ka ngisung tu kata ladau parlok jopi
kloi ban don rengkat tembat pi gin jin la kentaj yu stay war teo lai teo so teo sisnem arsnem la tre ban wan ni la kai la tre ban ni kendu pi tre ban mi la ni wan haga benda ga pi khot yu la ni ga don ko por kai ga baca ka jing ade ke jong pi kalau sedang telor no kalau ni sedang ban yap no baar ke jing ade ke jong pi parlok balak ban keduk ka dei kata ka ki ong kata ka jinglong ladi lani pila ban long ti pareng kong transparency kau pila ban long ye ladi kumba pi long ke bible lu keren shai hang ni o probo pe i ba kumno ke yu parlok pila ban ye keren pila ban ye kana pila ban pentip teng wat ki ba jiliu tam ke jingbut ke jong pi ru pi keren pi pla ye la parlok teng i pastor pi pla teng i mei par pi pentip teng i men para pi pentip we ba than pi pentip hin wat i parlok para jo iba jong pi pat pi pentip la ni pi thu bar ka balai ka dei ka ba i parlok jong pi inom i no ye pi la da ide si sha i parlok jong pi ba i no ye pi ai ba i si sha ye pi inom i no ye pi ke but ye kani ni ha ban so thu ha bangi per kata ka dei ka bangi apply sa ki briu no apply si briu baro itai parlok ki balong ku na dengan kwa ban apply gini lai teli ki bentaru ha ka bentang ka ban ye dei ba jongi ba ka jong blai ke Bible hang ni ke ong kan ke kentin lebih baik hang tu ke kentin abang ke khmat ke jonga mat khmat badu blai pen pe ke khot ke bakhat do ro ke khmat jonga kan long bat mi Moses wong gumta ba ke khot ke ba ar poi ter pen yu iru ba no ba blai wong ba o menom yu i ke khmat jonga han re men chi i ke kendong ke jonga dan le gumno ba ke khmat la ba ke ya dai kata ke buram ke jonga ke ni ke jingmut jong ke khmat hak tin Hebrew ke khmat ke de kentin kentin Hebrew ke khmati ke barabor ke Ukraine chapang ke presence ke jong blai lani kata ke jidor kat ke jong blai namar ba kentin Hebrew ke kentin presence ke dei punim ba ke dei ke ju hiru la bania pensrim ya ka ba ke khmat haba ha Bible barabor la ju penun kami ni kentin menong presence of the Lord lani ke jidor kat ke jong blai barabor ke Ukraine chapang ke khmat ke jong blai namar kitip baka bau blai umlong setiap kum ke khmat udan ubreu wana mut bau blai udan kti udan kejat udan ke shiprakti udan khmat ke shiu ublai umlong setiap kum ta henry la pendon kami kini barok tang ban pen sngo thu yang i ibreu ha kerukom ke bangi ibreu ngila ban sngo thu but barapor ha ba ong ke khmat ke jong blai kam kren chapang ke dur ke jong blai ke balong blai umlong ke balong mangi kin jado kum ni henry kren chapang ke jingdor kat ke jong u bar ke Bible hang ni hadin ba Moses ken ula ut show blai wang ba watom ya lam shu ini lada khmat jome kam na ngila kerku la biang yang hang ni wala ka dagi kunisal ki khnyum makanaro Moses ula kutlat ula kren kutlat khmat ke jong blai wang watom ya lam shu ini lada men le khmat jome kam dan kat bangi bat hang ta Moses u blai ken ula le kum no bong ni ublai khot ba khat nyo ngan le ye ke ni ru ya ka ba me la kren ngan le ye ke ni ru ka ba me la kren pi ka ni ke jing long ke jong blai ba Moses ka de ka ke jing long ke pin yu i ba ka de ke jing long tili ba ha we de ba ka ni ke bang yu i ken ba hang no ba nanu ka ta ka por ken ha ba Moses ublai ken ke jing long kat ke jong blai ke don ke buram ke jong ublai ken ke don ken ba pin so thu shu ken ke poin ke ba a ken ke ba ong kum no ba ki parlok ke jong i ken ngi le kum no ngi kren la ni ngi jula ban long le long ngi ji thu khana ye kita ki berit tam ke jong i ken but hang ni pin yo i ken la bi pet ba ke jing im ke jong Moses la ni bi jing im ke jong o jong Abraham ru ke Bible ke ong na ar chronicle long ke ba ar phau ke khat ba nyo Isaiah sa way ba pra pin yo i ba la tho ba yo Abraham ba yo Moses ki dei kita ki parlok ki jong blai dei ta ki parlok ki jong blai balai ba ong ki parlok ki jong blai na pin la budin bhai ke jing im ke jong ki pin yo i ba ke jing kren ke jong ki yo blai ke long man ke por pin yo i ba bon sin ke jing twai pin yo i ke jong Moses sa blai bon sin ke bo Abraham ha bo don ta ka lenti ke jing im ke jong u ken bo i ke du ken barabor uju kren ken ya u blai ken namar ke dei ke ni ken
Kadi kani ken kebangi hap ban sngo thu ken. Kebangi hap ban sngo thu ken. Kedekot sam kedekot sam kelong ba arsan kedekot ke bakat sao. Sngo pha puli sam kedekot ba arsan kedekot ke bakat sao. Tien ki ong gum no. Kaya gini ko ba Bible hani ko ang kajingmut beri kajong try. Lada piya keren pang kajing long lok but no. Jing long parlok but no. Ka long tik kum balong gini ki uni upiat. Bahagas dan gini ka snap ka baning kong. Pi kendu ya no hasin baning kong kila ban teng ki long parlok ya keren. Te pila ban ong ngai itu yo tu. Nedam deh, ngai itu nama boleh pitip ya kerteng, pitip ya kedur, pitip ya kejakasa, pitip ya kesnong. Lak yang tah pitip ya isu. Henry hadin bapila ya keren ya kana, shit sngi ars sngi, lain sngi sang sngi, shita yo. Pila sedang ban plate ya katu ke beningkong ke snap ke beningkong, pipoi sih kata ke ba, mut pila kam ngam jeliu pila kam itu susu itu ibrim. But nang tah, kayak apa sih? Kat bapor kadang ia, kat bapidang ia itu pidang keren baitai parlok jong pi, kat bapidang ia let ya wan pidang ia kenduk man kapor kai kebaja kelomba nak tu ke snap beningkong, saya snap ke kelas dang man pi, pilas dang man itu susu. Berkumta ter lele da pidang buat susu i, pidang ya susu i, pidang ngam susu i, pi let si i alam si i si sem pi pen i, berteng pi poi si rup si bekam ngam. Berkumta kat bapidang itu kata kena ngam kata gajinya deh copi. Nenam deh. Kat padang kata kena ngam. Bahadu uput bahak bapi haka beningkong pila ban lek rai haka bakatu lani haka kita pila pois bangam pi tom dan su gajing sung lek rai. Pi keren kat bangmon, pi ben i kat bangmon namari parlok ba i jong pi itu ipi itip i gajing bakla ka jong pi itip i gajing duna ka jong pi Henry penban ilong parlok papi. Henry penban ilong parlok patpi. Tiga niru kaya keren jungi baru belai. Baga Bible kau bang ladangi tip ladangi ting yo belai. Ladangi don kata kajing ting jing purom yo belai. Kajing wat ya gamon kajau. Ngia long bu parlok ya keren ya kana du. Kat bagadang sngi gadang yan katang gidang belai udang pit no gitu ki snap kajing le menle kajong kajing le nong no. Kejing le supen i mo yang i ka perthai ka bamdei kejing sisa ublei udang pet no suki pasuki kata udang yo lat yang i but ngani tu pi lada pi bagi parlok ke jong pi lada nga bagi parlok ke jonga lada ngimdon kita kejing yang keren kana lada ngimdon style bangin tip kita kejing kejing long kabak ri ke jongi kejing ade ke jongi kanom la bancan nganom la namar ka bun sin ladaki wan je seng shuwan shile chkhana ga jinga dei ga jongi ka shune tangkup tu henry dangi la shong la khana la kren la tip pat ibari ka jinga dei ga jongi ka dang khap ngam kumju hiru ngala badong how by day ka jinga dei ga jongi pat ublei ke ka bagman ka por ka bangi kren khmat ka jongi wan khmat ka jongi ke ha ga jingim ga jongi ke nginang play yang i ke nang play ke nang lao no ke ya kataka layer ke snap ke beningkong bak ke balai kum tahu boleh udang don hapo ke jongi bat pitip nem om dei tang ke ba langayang keren bat pi om dei tang bang ngangatip sepang jong pi piru pitip sepang jonga lada ngangatip tang sepang jong pi pitip e sepang jonga kap ka jinga dei kanom la tika long hi ga ju baru boleh kumju kum bau boleh udang tip susu sepang jonga kumju ke bang ngangatip susu sepang jong boleh boleh ru udang ngam susu haka jim kejonga amen berkum taru dang laban penwan tadi ban penwan ban penkelai ke jing jing balai poin ke balai kade ke jing yaine ke jing yaine uparlok haka por ke jing jan lada umwan ni khot ye u e ye u lada pi menta pi don haka jing ele haka por ba dap berbiang te pi parlok to pi udon Henry haka por kebapidan naga jingpang jeng shitong hapor hibadan bi jingkon jingele
Pi kwa ke ni tai parlok jo pi ban wan man pet pi ai wan sumar pi ban dan rengkat bat pi lada imwan kumno pi skau man keli pi kumno pi skau ha tang skau sik sa oh imwan ya no kumno pi skau menta pi la itai parlok jong pi ba ik ha te I bai dan mi man pi man kapor si kha jong pi ru iwan ha ki jing khawai ki jong pi haying pi siat dot scare pi phon hi ilawan chi yi henry ha kapor pi ki shit met imwan ha kapor pi pang pi sitong pi don kam ke jing la pi don pi kapla jong pi kam don pi sa imwan pi phon im sim ka kon pi ong kum no I pi ngo kum no ha ngo kum no Song dom, song bitar, le song si, song syai ben. Denam den. Denam den. Denam. Hawanya. But the Bible ka ong Hebrew khat san, khat lai san ka ong nu. Khat lai san. Bible Hebrew ong khat lai san. Supaya itu khat do ngan om I no yemi dalai ru lemni ngan om lendet no yemi dalai ru mana ba orang ini mana ba orang ini mana ba ai ke jingkular ni ha ublei u ai ke jingkular ke yang apa dia pi ba ngan om lendet no anom I no yemi mana na pedeng jong pi raki kti Kibalawan ong bahaka jing sipang jistom ke jong pi ublei dan rengkat pi rakti om don tidak deh om don nginom siang setia kapor kebangin ong bau ublei ken ulendet no ya ke jingkular ke jong nginom siang setia kapor kebangin ong bau ublei don setia bat ni tang bahaka jing dei parlok ken mau ong mene ke long lang tidak deh Ublei julendet lagi. Kejing kelipat mentah kelong mangah atau ngalendet nem ublei. Atau ngayai ne empat tau. Atau tang halipor kiba. Pine mene abo Moses bo ublei ai de bar hidon kam. Hari om ngam dan nganom let bat me tamang bar kedi hidon kam ngan pentap me. Moses per ong ba ngam kwa kita baro andre ngam kwa yeme. Ngam kwa kita barok pilaan penyo lot barok mentangat la do blei mentah pi tuai show blei ong try ai nga ka plan ngan tip ke blei ong hek ka plan sim ke ka plan athok mentah blei ngadon kam ke pisah bangan pendak ngani ka plan blei ong sim ni pisah te blei ong am ngadon kam ka pisah ri ngadon kam ru ka bor ka met ka bakot ka khia bangan lek ka kam oh sim kata blei ai lu barok ta bangam net kat me ngam net kat me kanong na pedeng jongi ngi no hoy ta la biang ngan la biang ka ngam net no ada layo ka kamram ke jong alenya hatu kata ke hatu u neka di perlok penjantang ke jong blei ngiyo lo de baro ke jingkwa ke jongi Henry penban setia gidu no yo blei Moses tre setia ya kata par usung tu ba ke jindon kat ke jong blei ke don namar blei ba u blei ke bar kam dei tang ke jingkular ke jong blei kam dei ta ke jingkur khu jong blei ke bangi angnon Henry ke de yo ke Barang kejengim jongi haka plan kejongi jong play teng ublay ai gini jingkerku bro hari kelabiang ini tang man yo amen ai gini jingkerku ba teng uang latrai pedi ke plan ublay uang up syania ngan seperti ini ong play ngadon kamu pisah melay syania play ngadon kamu kemen bukoy bukhya ublay up ngangalong rengkat lada ong pi mata jit kanu kani ke jingkerku baro ka labiang lut nadok senang lani ke jidon kat ke jong blei Moses unjin laong baka de jiron kat ke jong blei kata kalong ke bakam kordor haga jingem ke jongi kum ki samwa ide hebat sotup hai kani baka jinge de ke jongi bar blei ke de ban long kup ta bangi angnot ya ngi angnot ken ya gamon ke jong ken amen
bar ka poin ka bakhat do ngan ong kum ni ken so ka we shwa ban poi poin ka bakhat do ha ka jing de ka jomi menta shubu ladan pi bat iparlok ka jong pi ba I ha I jong pi don ta pi long parlok ta ka jing parlok pi don we parlok ba I tham we jong pi jarin khan bhag ta ka jing lek ning ti jong pi lai kum ya khat no ba tai parlok ila lek na shwe ka chaka na pi lai ya no ka jong ka lenti Wei na kita gi ba itu ya pi ba tai parlok iwan na pi iwan ong kum ni. Oh, te yan pi long parlok baru te. Ani ke jing long jong te ke boseu ha. Ke jing u la le kum ta, u le kum ni kum tai. Pen paulo u kren snelot ya baro tai parlok ke jong pi. Ke jing kali ke baning kong ka long pi. Ha to pin nget ya kita. Pin ngetnya. Ha? Pin ngetnya. Pingat sibuk mentai dan we beri wan ban persiau seniu kana ka seniu persya itai parlok jong pi ibalong kai kita ki kana seniu ru kilong persya ya ka ka pi tip sepang jong I long pim tip de along ka jing bila pi tip ka jing long jong I bakani ka jing keren kam ya hap setia pile kom no pingatnya ha balik pingat balik ba pingat ha namar ba Ngelatip lot sepang jai kublai sibun mes kata dike juba bo dai ngelatip lot sepang jai bar om tang kata ru pisania itai parlok sepi dai pisania burawat ha gopor ka ba pi pim tip makna kalak bandai ni lak bandai hare pi bu menta kata ka jisania ba kumbang itu I kani te kani ke jing itu khana kam la ban no namar balai ngalatip ngalai don kat di ngalatip ho iki bure ke bang itu tengi la bang ngai parlok la jong tengi mla de dem dai kum ju hi ha ke jing im ke jongi teng ha ke jing im ke jongi itu pi ha teng ha ke jing dei ke jongi kum ki bure ke jong play soita jungwan man mudui tinna wan ban mudui persya ya pi khmat ke jong play but om tang kataru Hari wan mudur ya pi. Hawan wan penwan ra lang kita ke jing snow ke jong pi o blay ya pi. Ulay lenden no ya pi. O blay le no. O blay ke yo snow ke jing duai ke jong pi. O blay ke snga ulane o blay isi ya pi. Lane o blay jet ya pi. Oh lane o blay dan shu kaman ya pi. Mono ba wan mudur kita. Tayo syaitan persaya no. Ya ke ga bangilatip ba kamdai ke jong blay dai. Teng ngi pat ngi briu la ngim ya jan baru blay ni thu pi la ngim tip hash pang jong blay ngim ie ki blay la ngim dan kata ka jide bun singi ngop ha kita deden de ngop no ngop no oh si sha kan blay wi chu oh si sha blay la let ha oh si sha blay ni la le ta deden de ke ga ba mono ba job ha ta om dei manga ngam job u blay rum job mono ba sa rem ta manga deden de la sha rem no ha ki ke jing persoi jing bedoi pat ke jong syaitan te ko ki samla so thu ba ye ke ne ba ke jing ade ke jong pi baru play ha ba bi kat pidang jan so play kata ke jing ka ngalap on ti pharai ma so confidence ke pindon ya ke jing long ke jong play amen hallelujah ke jing ngai ke jong pi kanang klan namar play pidang tip shu pang play but ladan on mono on modoi mono pim lam ni but ka long kum ju mo ka long kum ju haba ublay syaitan ulay ban push ban mudui persya ya ujub ublay uyeng persya uyeng na em naga benta jojo uyeng na em amen bar kumju ru kajing kular kolong naga benta jongi haba syaitan wan mudui persya yang ublay ke uju yeng naga benta ka jongpi haleluya bar ka poin ka bakhat do aku awan ong hang ni kapor bar ka khot ka ba sorry halfway Moses hang ni ulai kumno wang ba atrai ngakwa ban yang I ke buram ke jong me te ulai wang kumni wang ni kentin utrai ulong wang kumni ke utrai ulong ba ada kat pakat kendai te ulong ke jing pha jong apa kan ya haswa jong me bangan pen pha ban pen lai kerteng jong utrai haswa jong me bangan ai yo bangan ai bangan isnei ulong ru memla ban yo I khmat jonga na ba ubriu umla ken ban yo I yanga ban un yo im te utrai ulong khmi don ke jaka hajan te hakaba men yeng halor taw mo siang te kan ja ya ka ba buram jonga kan yat lat
bat ngan bu yemi hapo ka krem jong ta mo siang bangan tap yemi de khti jonga ba ka bang kadang yai lai onna kumta ngan weng no ai khti jonga ban men yu I ka dong ya ka jing dong ya ka ying dong ka ing dong sorry ing dong jonga henry khmat jonga on yo I ke inang ni ke ka bang yu I hang ni pe bahang ni mo namar ba ublei Moses ukwa wan I ka dur ka jong blei haba ukwa wan I ka dur ka jong blei ka buram ka jong blei ke ka bajia ublei ong ba ong dan ubriu bala wan I ka buram ka jong ong dan ubriu bala wan I ka dur ka jong balai namar ka de ka jing khu jing kentang jong la da ubriu wa betget udan ka jing kat ka jong blei ke ka bajia ubriu ya ta de ka jing wa nga ba pi la da ngi ngimpat pen khu yang ngi betget rak yang ngang sapi khmat ke jong blei wan tam tam ni pada jongi baro ayam magim la setia badan kata ke jing khu jing kentang mar ke jing khu jing kentang kam la setia kalau geding ke bam do ya baro bala da bitiket mangi ke bam do no yang iro berkum ta blei wang Moses wang atrai ko bani I khpat ke jong ni kum ki ko bani I ko bani ni blei per ong kum ni ong wang ban oto le kum ni teu mau siang me ina yang halor teu mau siang nomor hang teu don ke krem bat haba ka ni ke buram jo haba ong ke jing phang ni ke mot ketaka ke buram ke jong blai pi ina haba put haba bible ke peneng kami ni ke tin ke jing phang goodness buram glory barabo ke kren sipang ketaka jing don ke jong blai mo katan sipang ketaka me ba kalong no perkhat ya ka kum ba kalong thik kum ke ni ka jing shai jo ke sni ke jing phalang jo ke sni entah bahwa palang kesini kumta tik kalau kumta super imuder namar bangim la batai palat ya kata di super kat kalau kata kalau kum tik kum kajing syai ke jong kesini bahang nono buat kajing syai jong kata keburam ke jong blei kawan lo beri ubetget on yak de kum tahu blei kwa de lek kum lek mame hamtai meri ele de krem pangan ka ya me hatu mau siang an ka ya me mau siang pan meri yang te me don hapo te kum ta me sala ban yo I yang ke Bible ke jingkeli hani ko abadon pi we ni mau siang we ke uni mau siang ke Bible ke keren sai o we koren po sao apostol ong ba uni mau siang udai u Jesus Christ uni mau siang ke udai ke u Jesus Christ amen haleluya Bible ko no u Jesus Christ udai ke u Jesus Christ ke berka Bible hang ni ka ong kum ne bahap lingba ke jingim ke jong Jesus Christ manga ba pi ngila like no na ke jing bam du no ka pa like no jing bam du no kata ka du jong ting maro namar bala hakmat ke jongi la yeng ke u ne mau siang ke jing penem ke jongi balong u Jesus Christ berkumta Bible kong tadapi kali Moses kecil kali kong kumno ba Moses ulala menta bandan kecil kat ke kumno Moses ulala balong perlok baru play kejupa kolong namar ba yengke o Jesus Christ rahmat ka jonge amen kani ke kubor ni ke por kolong ke marhamat baru play kecingim ke jongi beman ke sni habangi kendo kum ki para samla kum ki kena samla tekte ha kecing dei para samla ke jongi lane jing dei bagi bahing asam ni bahe ba kiba iya kiba thon ki jongi ha ke jing dei ke jongi baru play king kan mau ke ni ke ba on itu ya pi ba pi long ba parlok jong play ka no ke buram kan long ha pi lada play wa ni ke ulong parlok jong ha amen ba kan no ke jing sarong ka long hanga ba pi bangila ba ong ba play wa thai ko perthai bar ba we ba thao ke ni ke ka ya ka domet ka ni ka jonga but you putau ka ni ka im jonga babu ka plan ka jonga ulang parlok ba jantam mu jonga ubang aju ya keren ya khana ba I tam e ubadon man ka por ka jinor kat ka so ubang kloy kin ban be ke made thulo ki ba jing bu ki jing ki khana ki bari ki jonga paro ba tip yang ana dong shino ba ka balai ubam lendet no yang ba ka long ru kum ju aba piong parlok ka jong play barobor be sika jidon kat ka jong blay baar kloy ban plah lut barok ko bidon ya kran badu blay ya khana ba blay pentip show blay bat ka balai wat nom lendet jong blay
Amen. Kani lok ting ke jong lei tu ngin yang nak jaka syong ke jong i. Tu ngin lei pandem udai ke man pendem ane ke por ke. Khpa jong i bah beneng long bala ke khu ke teng ke jong me khu lei shibon ke try ke e me kran ke try ke jim ke jong i ane ke por ke try. Kemno ke try ke me kran ke try i nak ting ke jong me ke try. Me pen i ke try ab lei ba koro ba me lor kat ba Moses ke try. Mar khmat me kran ba a ke jing ang nor ke jong a ke try. Ke jing no jong i ke try begini kran mar khmat bat me ke try. Begini don kat bat me ke try. Ablay ba man kasi ke jing jong a ke try. Ngani long parlok pat me ke try. Ngan pen pau shi me ke try. Ngan kran shi me ke try. Ba kum ju ke try. Men pen pau me ke try. Ke ba itnat. Ke ba phala ke try ke jing ke jong i ke try. Khublay shi bon try Jesu ke try. Ya ke jing kat ke jong me ke try ba ngi way poi bar ke try. Ba kum ki samla ke try. Ha ke jing war ke try ke mon ke jong me ke try. Ai bangin be ke try shi ke jing kat ke jong me. Ngablay ba kodor gin be ke try shi ke mon ke jong me. Ablay ba kodor gin thelot baro hame ke try. Ba blay ba kodor ba ginom lendet ro ke try. Nami ke try ke jing ke jong ke try. Ni kalau kubor shi me ke try ke mila kran hi ke try. Ai kan sedang nanga ke try. Ai kan kran yang ke try. Kateng Jesus ke try mengapa? Amen. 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 Pilaban syong ngai tino nang Jesus. Play shibun di Victor nam tak tien ke jong play ya ka bapila wan ra pedang jengi hakani ka jan mit hengai kala long ke jing ke khu yengi wei pi wei ki ba yo sngo wat ki ba sha skor ke tien ke jong play hakani ka por ya ka bala kran hengi mark mat bat play bat ke bang yo sngo hakani ka jan mit tungin pedang nya ka do nut ke jengi kumnu banginam play ubangi shakri long tau lok basenda jengi kata jing day jingi bat kanam kudno nam ngitip ba blay unam lendat yangi blay nam ino yangi bat ai ba mangiru ngin bat scam ya kata ke ke bangila kular khmat jong bangin yai ne bat bangin nam lendat no ya ha ke jing em ke jingi ke jai denti ke jingi te ha kan ka por ngila poino sa kaban penwai ya kan ka jing sekri ke jingi ha kan ka jan met ha kan ka por Shwaya ka bangin penwai ngan khot ya i Miss Diamond Marbanyang belong secretary jang ka seng samla in ai ka tu ka ne ki kentien jang ka jing sngongu Hallelujah. Tengah ai kublai ayat Sunday piwe baru akan kapor akan teng batiang tam jeng trai jeng Yesus Kristus. Tengah akan kapor ngayeng ya kapan ai katokat ni kejeng kublai pat kejeng ngongu hakabaya day pat kane ka youth week. Dengan sedangi akan ka youth week naduka arpun rio terek hadu mentakasngi kalai pawi terek jeng neu angkas ar hajar arpusam tengi aingu ya ka ya play ningkong ngapen pau kejik sungu ya play ya bala don ringkat batngi ha kane ka youth week nadu pasdang hadu mentakasngi ngisngau ya kejik don ringkat jung play ula pendap kejik don kamparo play ula pendap yangi dah kata kebor jung mensiam bakut jung ting ngau ba kate ya kaban ai kejing ya ro bat kaburam paro ni ai lot tang sha tongin ai kejing thakti play ngapen pau kejing ngungu ru na kabenta ya pasol ara akong kromi balong balongi tai pastor rangba hakane kabalang jungi ot wala imdan hakane kapor ilay na kabenta ka mission tour nray penban day mai bala jubten lenti yangi bayalam yangi oi kum kaseng samlai kabangin nangla ya kabanya chaprang ya kaban shakri ya utrai te angi aingu pangis ngongu na kabenta jungi ya kaba ublay unang pendan kam shushu ya ublay unang pensle shushu ya bar ublay unang kerkhu ya te kaburam baro kalong nga ai na kabenta
nakabenta kata kajing don ringkat jungi bat kata kajing duai nakabenta jungi wei pi wei bakumjo kasing samla kabangila baniya chaprang nang ni syakmat ru teng ai ku bleiru nakabenta I Bible teacher bi komprom oi ni penpau ka jismungu nakabenta jo iru oi lalong tai nong beten nong yalam lenti ya kabangin nang la ya kaban syakri utrai oi kum kaseng samla ilaju ai jemut ha kaba ya de kum do bangila ban penya shushu ya ka kam jo blei te lalong ka jingkurku yang i wei pi wei kum ki samla te ku blei shubon Bible teacher te tu blei nang kurku blei nang pensle shushu ipi bat ilalong ru itai nongkran bakong sam hakane ka youth week oni layo ya ka teaching session ha arpinyo tarik jung akas ban ila ai kata kajing kai kalolong kajing kerku yang i wei pi wei ke para sama tu blei ban kerku ya pi but ai ku blei ru na kabenta I elder El Nathan oi balong I coordinator jong kani ka youth week pan ngai ku blei lalong inongkran ha kani ka youth week nado katuka arpo pratarik ilayo ekajia singayalap apo police bazar bat menemen setiap ru ila syakri ka tien jong blei bat kalalong ka jingkurku yang I wei pi wei ki para samla te tu blei kurku ya pi u blei nang pensle shushu na kabenta kaburom jong u ngai ku blei ru na kabenta idikan V1 rat balong assistant secretary jong kani kaseng samla NTRC Sholong te tu blei kurku ya pi bat ila ai ru ya ka tien jong blei hakane ka janmiat kalalong shisha ka jingkurku yang I wei pi wei te tu blei nang pensle shushu ya pi ku blei shibun par ngai ku blei ru na kabenta kinokit kambaro jong kaseng samla na tu idikanas as konstir ngai ku blei na kabenta imes ipakor par ngai ku blei ru ya pi wei ke para samla ki balal aban penlong ya kane ka youth week ka bajab te ku blei shibun ya pi paro te ngai ku blei ru akane kapon na kabenta brother Ryan Myram oi balama iru ila syakri shisha kapayade bat kani ka youth week ila ai kijing penmanai kijing pentep lengba ka WhatsApp group ya ka kabayade bat ki program ki baper jong kani ka youth week te tu blei unker khu ya phi blei unang ai bor unang pensle shushu ya phi nakabenta ka kerteng jo ai ku blei ru nakabenta brother Kirshan Sendram oi balapan bet ya kapas ha kaba ngila banyo banlek kai banlek kemen menen kasni ka lai potorik akas ngilayo banmet setia syapo kithan bhai ngilalek outing syapo serenity home te kalalong ka jingker ko yang iwei prasama ngilayo shibun ngilayo banlek kai kijing lek kai babuan kalalong ka jimpen kemen ru yang iwei ki para samla te tu blei unker ko ya pi yang ai ku blei ru na kabenta oi ki para samla ki balai bantiat ai kijing don kambaro na kabenta kani ka youth week ngai ku blei ya miss akape bakodoi Ryan Wanti patparo ki samla ki badan pentai ka banik thiat jing thiat na kabenta kijing don kam ha kani ka youth week ngai ku blei ru na kabenta kinong shet oi kilalong shisha kata ka jingkur ku na kabenta jongi wei para samlang ilayo ya kabam kadi ka kababiang menta kasngi bar kumjuru nga ai ku blei ha kaba kila penbet penbiang ha kabiyate bar kabam kadi ha ka arbo khandai torek u agas ha ka Friday kabade ka fundraising dinner oi kalalong ka wei kabenta jongi rukum ka youth kum kani ka youth ministry ha ka bangila ya ka banya shim benta ha kani ka fundraising dena ngai ko play na ka benta kini kinong shat Mr. Yaibut iba Peter like but ikong just truly nang tanga ai ku play ru na ka benta iba center
kibala trishitam met ban mensiam ya kaban penbiang ya kabam kadi baru na kabanta jongi ki para samla tu ublei nang kurku ublei unang ai bor pencai bor ya pi na kabanta kaburom jongu teng ai kublei baru ki para samla kibala wan na kijaka kibaper oi kum na light kerhong kibawan na po jarod kibawan na mairang ata kibawan na tengar bat yapi wei para sama baru kibadan hakane kapor te tu blei nang kurku yapi blei nang pensle shu yapi ngai ku blei ru na kabenta ki para samlam kibala ai ki item kibaper kabaya dei bat ki special number ki group song bede bakadis testimony nata pat kaskit pat ki wei ki benta tetru blei na kurku blei nang pensle shu yapi na kabenta kaburom jagu tenga ai ku blei kelum yapi wei pe baru ki para samlam ki bala poisha kani ka GSM kani ka youth week ha kaba ngila ya kaban pendon burom ya ka kerteng chu trai ku blei shibun dadu ki hep ki baret ki long kemi long pa baru ngai ku blei kelum yapi wei tetu blei na kurku blei nang pensle baru blei unang aibor pencet bor ya kaba pinang la ban syakri shu ya ka kerteng ju utrai te ka burong ju baru kalong sha blei ku blei shibun na ka benta kani ka jing ai ku blei pat na ka benta ka jing songu te utu blei kerku ya pi Kublai shibun mesdayan antaki tu ki kentin ai kublai jompi teha kanika por ngila poino sya kaban penwai kanika jingiseng jengi hakanika janmiet teha kanika por sya bangin penwai ngakerpat biang ya ke restoration singer banyalaming ikatu kane tiliki junrai bad hadien kata nga IT hai dikines S consider ya kebain kerku penwai le ban yang lang jaka bungisyong le ban ai ga burom shoutrai namar ka e ga boblale ha ka ni ka yudwik kami lasdang do ka alpun terik hadu menta ka jamiet mila yo e program ki bajok bat ka burom baro kanong shoutrai haleluya ile ban roi lang tu jing roi I give you glory ini thap lai ti Lania roh ten prime. Oh, how beautiful are you, Lord? It's your word. It's your words. It's your love. It's your love. Oh, how glorious. Oh, how glorious are you, Lord? It's your power. It was the cross that saved me, and rescued me. Just a moment then, set you free. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, I give you glory, I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, yeah. Ora she's a dry, I got puram. You dry nang nakadot ng pagmen, ano o ba yung na?
Oh bài thân nạt mê lòng trai để tiền trong mê bắt chinh yên oh bà đón bura mê lòng trai trong mê bắt cả đinh na bắt Tangsi buat hantar la pelajaran Iaga burang Iaga burang Yesus Iaga burang Iaga burang Jesus dagang bang siat siya Milalong usir bong juga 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 oh dagang bang siat siya Milalong usir bong juga Bapen like Lord Tang si poranda La pelajaran Nilai biang bapenin like Lord Oh tang si poranda La pelajaran Iaga burang Jesus Iaga burang Jesus Haleluya keburang poro suplai Amen ini ya penwain lo ayo nega jishikri ke jongi bani ayo yo blay ubladon rengkat bani nadu basdang yo nega yudwig hadu nega janmit yo ishi shay ke tiga jong blay ke jong rengkat ke jong blay ban ha nega por kum baji seng parok ke wei shuai ke bangin pen wai no ayo nega jiseng ni ya lek ban ayo lang yo blay ni sngeu tenat e bau blay unang sei nang pen mi rugi samla haki benta ki per ni yi menta ke yudwig Layo snow menem step ay gajirwai ke bangirwai na kasing samla lashna da I Juliana Wandrap bade say ay way pat inang shna ay gajirwai kaskit ke bapiyo I mentan I blay la say way director bat mai ta de Miss Agape dindo ni snyo yo blay bola nang say si shibun ki samla hakikam ki bapero per tingi ayo yo blay nam ta ganit itongin ayo lang yo blay badan dekat bangina do ke basdang Hadu kanega kalimat nin ayu runa ga bentagin nong yalam ki jongi apostol kongkram I Bible teacher ki bau blay wa shi ki ga jinga ye ga din start bagi la ban yalam ya ga balang ha ki rukom ki ba per wa pleng jongi samla ki aim sim sibun ki la yalam neti sibun bagi samla ki la ban nong kumne kum bagi long da ga jinga yalam ga jongi tetong ni ayu lang yo blay ga por Hallelujah. Try to submit you one ban ayu ye me go try ga ko por ko try be blay Mela dan rengkat pani kan try be blay na dong basdang jangan ke yunwi ko try be blay ka apun riu tarik ko try aman ka way ka program ka bagi lelek ko try be blay mela dan rengkat pani kan ko try to submit blay ni ayu ye me kan ko try to submit blay man aga jingchap angi kan ka yunwi ko try be blay ban hadu kan ka ski ko try blay
Sunday ko try be play jong try ke Sunday ko try be play melai gi ko try mi samla ko try ya ngo ime be manan say ki samla agi sab ki talent ki ba per ko try be play you want but I ngo ngai I ga buram shame ya ngo ime nam tak tin ka jome ka bagi la yo snow ko try na du ka ji kai ko try be play jong try ka bai Bible teacher la I ko try be play jong try a try bi ki ji la ka ba yo snow me na step na ma shekri jong elder anathan juru try ki tin jome ka ba yo snow me na ka jan me na bai di kon Victor ko try be play ki ji wai ko try be ki program ki ba per ko try be play ki yo I ka jong kat ko jome ni snow e yo me ko try you want but I would shame ka buram ko try be play belong play bari hak man yo ka buram ko try be play ki kan ti ro shame ka buram ka ji ro ko try be play ku play shi puna ko try be play ya I buram shame ka ko try be play ji su mi ai ngo ye me ko try ya ngo ye me but I get ko por ko try be play me pen ko no ko try be play ye get ko try be play ka tayo jong ki samla ko try be play a try ji su be ngan tuai ke jing ke khu ka jom me kan try ye ngi we ki badan ke ka jaka ko try be play men dan kat ma me kan ko try be play ki samla jong ka balang ko try be play a try be na du ki priot ko try be play a try be play ki samla baro ko try be play me menang don kat ko try menang yalam me ko try be play menang riken dong me kan ko try be play men tang rehem me ka download ni way ko try da ka download ka be shira hem na ka benta jome a try bi kan ka tayo jong ki samla kan kut no men tang ko try be play ka sni and I men sim ba ku jome unai ai tray ko try be play shira hem a ka download ka jong way ko try be play men ang say men ang pen mi shu ko try be play ki samla ko try be play ki ba try be play jong ki ban ra i ka teng ke jome ki ban ban buram ni ka teng ke jome a ki benta ki ba per jong ka ji shakri ko try be play get kui way ki samla ko try be play riken dong me pen chat bo me ba yalam me kan ko try ji su be play a try ji su be ni tuai ro men get kui ki para banget paro ko try ki ba wan shake ni ski ko try be play na ru ki para banget ki ba wan na po mairang ki ba wan ko try na po tengar ko try ki ba wan na po jarot ko try be play ki ba wan ko try be play na po lat gerhong na po lat ko try be play mana ki benta ki ba per ko try be play men don kat ba ki kan drop try ji su be play try ba kan ka jan me ba ki lai pai shi ki ki sem ki jonki men sumar men don kat me men ket khu me ki kan ko try be play kin me na ka jaka na ka ba ki jing men ke jome kum juru ya baro lang ko try ki badan apreng jonki ha ka ko por ko try be play kin me na ka jaka na ka ba ki jing men ke jome ba ka ding ke jome sim ba khu jome kan ang rehem ka don nuot ke jongi kan ko try be play ba ka jing ang nuot ka ba thamai ka don nuot ke jongi mana ko por mana ka khlimat ko try be play gin trang in sliang ki don kat ke jome ba ni gren ba be mar khamat ko try be play jonga ban don ka je dei ka be jan he ban me kan ko try ji su be play try we ka khu ko try ni way ki ba dan ka jaka kan ma ki no ya lam ki jongi ko try na ru apostle ko try be play ar kongkram Bible teacher Mrs. P kongkram ko try be play benang ai ki jing ai ki kan ko try be play be kan la ban pen roi pen ya ba kum juru ko try be play benang ya lam ki samla ko try be play agata ko try be play ka man ke jome kan ko try ji su be play le ma ki shakri ke jonki ko try anang pen roi pen ya ko try be play ye ki ding try play ki samla ko try ya yo ye me hai ka ko por ko try ban in me na ke jaka ko try be play na tu ai ke jing ke khu ke jome kan try be play way ke khamat ke jome kan try kan long lem ban ni kan try ngin me na ke jaka ko try be play ba tu ai ke jing e pa ka dong play pa ke jing ai ke dong ji su le ma ke slok ka ba tiang ba pen sha bor ka dong men sim ba khut in a lie away play trong sa dan kat lem ban ni lem ma ke sing samla lem ma ke para banget ki malak pai lagi jong ki ying ki sem ai ne ke jan mer lem ma ke balang ke jome ba diri khu ki jome ki badan ke leng satlak jong ka pathei mentap ke jingwan ka dong ji su ke de pa ro ni pam tong yin ong lang amen Jesus they try Jesus they try Jesus they try Jesus